नहीं लगी और की धूप से गया चुकाना रहे। कभी देना ना तुम भी मुझको ना अलविदा, तेरी जहाँ हो तुम ही बस तुम ही शाम हो। तुम रात हो तुम ही आराम हो, तेरी सुबह है कोई और कोई तुम। Hello, me mynsiem Jack Jack, welcome back mynsiem dus, kumno phi long baroh? Boss Jogi, yes, I am back dus mo. Hello boss, hello Miss Apu, welcome back mo. Hello sir, welcome back. Rian Barnga, welcome back. PT Susa, welcome back mynsiem mo. Khlaiñ Nongkhlaw, welcome back. Hello Donbor, hello Jiburlang, kumno phi long dus, welcome back. Ïa khlaiñ mynsiem baroh. I hope you guys la khlaiñ ma. Welcome back everyone, yes, welcome back. Boss, oi Alex Seza. Hello boss, hello Iberlin, welcome back dus. Hamis Im, welcome back. Kumno phi long? Shane Bha Shylla, hello boss, hello Shane Bha Shylla, welcome back. Okay, khublei shibun ba phi like ka stream mo. Balei mynne jynrum nga phet noh pat, ha? Mynno kata le? Nga mynne ngam tip re nga phi jynrum haei. Nga mynne por ba nga lehkai room ma nga. Nga lehkai tang kawei de lehkai room mynne. Por ba join nga ïa Jack Jack em. Kata ka room ong ka long ym don nong start re le. Dei mynne paralok. Dei mynne. Ka room ba nga join mynne em. Ym don nong start re, te por ba don u Jack Jack te. Jack Jack hoi. Da ka daw kan. Nga kam long network tang ban like ka stream jong phi. Au, khublei shibun like videos mo. Nivan bro, khublei shibun brother mo, khublei shibun brother. Hello boss, kumno long, nga khlaiñ dus mo. Real Frenzy, hello boss, hello, welcome back mynsiem dus mo. Kumno phi long baroh? Okay, to nga donkam ki moderator jong ngi ba kin ïa, kiba ju neh ba stream kan, kiba ju don ba stream, kiba shu peit kai kim te kim te, kiba ju lehkai re. Nga donkam ki moderator ba kin ïa pynkhang ki comment kiba tim sih mo. Da i ong lei lei bhai lei te jingsngewbang ta mo. Nga la da kawei, ak ba Donbor das mo mi ba. Hello boss, hello Edi Satar, hello bro, hello. Lehkai no bro, nga la kwah lehkai palat ju lehkai re, ta mo. Okay dosto. Ei, nga donkam ki moderator mo, ngan ju moderator no stream. Ngan ai moderator no ïa kito ki bym ju phet stream mo. Khnang ba kin like kito te. Khnang nga thait namar ki don kine tim sih em. Nga kwah phi seh pynkhang comment jong ki. Ngan ai moderator sa kumba ar ngut mo. U bym ju phet stream kan, u bym phet stream subang re le. Nga kwah ïa u bym ju phet re na stream mo. Ïa snem. Ai nga. Ngan ai ba neh sim le. Nga dei tang nongpeit, ngan like boss, khublei shibun dus mo. Acha la le, ïa nga bro mynta mo. Nga ju phet re boss. Nga boss to subscribers le bhai le hoi. Ïa nga boss ngan ne beiñ ta mo. Aba, ngan peit nga mo. Bro big fan, khublei shibun dus ka jing, khublei shibun ka jingsupport videos mo. To ba dei real poki mynta mo. MB ruh buh unlimited da wifi mynta mo wan ba. Okay to shu. Ngan jin away mo. Te sngap, lada don kiba tim sih em. Lada don kiba tim sih. Shu peit mo kum kito kiba tim sih kan, mar shu i tim sih. Kum kito kyntien ba ki tim sih nga em, shu khang der comment mo. Ïa snem. Te ngan ai moderator namta kito. Namta kito mo. Ta ka daw. To peit ngan ai ngam ta. Ngan ai Jack Jack mo, Jack Jack mo, Birdi mo. Ngan ai Jack Jack wei moderator, khnang phin khang ïa kito kiba tim sih. Ïa snem. Khang ïa kito kiba tim sih le. Nai ap hi re jingkren ma nga ruh, khang beit sih la tim sih te. Ïa snem. Okay, Jack Jack nga la thung ïa phi wei moderator mo. Nangta ngan ai sa wei. Okay, to ngan ai na ïa nom to wei, ngan ai na ne wan bha mo. Peit wan bha ngan ai phi dus wei moderator, shu khang kiba tim sih kan. Nai leh kulmar re, namar da phi leh kulmar ruh nga ruh nga i. मेरी सुबह हो। Okay, peit to mo. Nga la ai moderator wan bha ruh. To text wan bha to. Okay, to te ngin pynlehkai na dus mo. Ngi la don pat ki moderator te la best mo. Te kine moderator ong kynmaw lada don kiba tim sih shu khang comment jong ki. Nai khang permanent mo. Khang kai 5 minit, 10 minit kumto mo. Ïa snem. Khang kai 2 minit, 3 minit, ne 5 minit mo. Ïa snem. Khang kai kumto nai khang permanent re nga la ong. Da phi khang permanent dus ong. Ngan khang permanent na phi mo. Mar nga te nga i. Ïa snem. Okay, te chal ngin shna da ka room mo. Ngin ïa shna da ka room te la thar kan. Ngin sa pynlehkai rim kut na shibit. Tuisin rim kut don sa 300 tyngka dei. 300 tyngka. 300 tyngka. To ngan pynlehkai na shibit ha ka 150 like kawei 100 tyngka. Ready shibit mo. Ngan pynlait na 100 tyngka, to ka redeem code jong kaba 1000 tyngka dang don sa 300 tyngka to ka miet, kynmaw ne em. Te ngan ai beit sha phi sei, kato nga la buh ka bha namar tang phi sei. Te ngan pynlait beit ha ka 150 lait, ngin sa lehkai noh redeem code kaba 100 tyngka mo. Ready mo, ready, ready. Hello boss, hello Mister Lee. Okay, to ngan shna noh ka room. Ngan shna noh ka room mo. Mar shu poi 150 lait, ngin lehkai noh ka redeem code kaba 100 tyngka mo. Ready noh. Ynda la poi 150 lait shibit. Okay guys, let's go. Okay, to, kumno phi ong? Welcome Donbor, ong stream slem. Yes, to sa kam slem ka stream khyndiat mo. Khyndiat la slem ka stream. Khyndiat mo. Biang boss. Bro, shim request UID, dei 4685772. Ngan leh kumno dos to ID phi dos. What to do, brothers? Hello boss, asang slem, nga dang shu on ka stream dos mo. Slem re, leh tang shi game pat da bre. Dang shu on, nga dang shu on ka stream. Dang shu on katno minit to, la 5 minit ka stream mo. Ka stream la 5 minit. Khublei shibun kiba like ka stream. Dang bun pat bym pynlait dei. Ani dang bun ba bym pynlait le. Okay, to ngan pyn sha di room. Bro, phin shna uta u character BR, hooid nga hap ban shna. Shim join nga boss, ntas mo. La miss stream jong ngi, yes, la miss dos dei. Nga khlem on stream tang mynne le, kumno mynta le mo. Tang mynne khlem on stream tang ba. Okay to, peit nga la pyn dei di room mo. La wai le. To di room dei nga jong nga direct poi shi jrong le. Kumno mynta le. Nga pyn dei di room hynrei poi direct shi jrong dei. Okay to, peit ngan ai biang sa sien ID room mo. UID room. Uto dei ID room mo. Shim uto ID room. Uto dei ID room. Donbor phi sa ai jan ïa ki briew balei phi shi that dei panel ruh hato phi loss aïu. Ei, khang tu, khang ka comment tu Khasi panel seller khang tu. Uto nongdie panel mo khang comment tu. Ïa sngewbha phi sa moderator lai ngut khang comment tu Khasi panel seller tu khang comment tu. Khang tu, uto dei nongdie panel le tu le, chesh le. Ngam kwah le kine ki jait panel le. Khang tu. Good job. Mister Lee, good job brother. Kumto kin dos, ai e beit salam mo. Okay, let's go guys. To, peit noh mo. Ngan ai password. Oh, ngan ai kano tu, ngan ai 1 is 1, 1 is 2 ne. Ngan ai 1 is 1, 1 is 2 tu. Ngan ai da ka 1 is 1, 1 is 2. Ha? La kloi dos. Yes, yes, sala. Lehkai kumno mynta ka miet boss, mynta ka miet. Mynta ka miet ngin pynlehkai ai da guild test le mo. Biang ne biang ne. Ai da guild test 1 is 2 ne. Ïa kwah ne ma kwah ne rung guild. Ai da guild test 1 is 2 ne phi lehkai friendly run ne. Biang wait le mo. Dani ba kwah rung guild ngan ai da guild test 1 is 2. Biang ne biang ne. Ai 1 is 2 mo. Chal, kiba kwah rung guild te. Okay, to peit mo. Okay. Sngap uba ïoh join shuwa un lehkai marwei. Hynrei ïa kiba ju ïoh join kham slem. Ai na ka liang arngut le mo. Biang biang na. Mo. Phi da lehkai friendly lehkai lei lei re, da phi kwah rung guild ruh phi lah ban rung, da phi kwah lehkai friendly ruh phi lah ban lehkai mo. Ïa sngewbha. Ïa sngewbha dos. Ngim ju ïoh re pat ngi ki subscribe ïoh to nga sa ai khnang nata nang tang phi bym ju ïoh re mo. Nga sa ai khnang kham shibit te mo. Okay, te thoh noh kein password dei 455 mo. Password dei 455 hooid guild test kiba kwah rung guild ki lah ban rung guild mo. Password dei 455. 1 is 4 kham thiah syntas mo. Are. Une body mynta lehkai 1 vs 2 gameplay la pynma dos dei. Bad retro flick ïa u lekin lehkai le la mal dos te ngan ai guild test ksi ar ko dos mo. Ngan ai guild test ïa une bhai mon ong. Te bla nem la mo. Te bla nem la dos trai. At sala dos, at sala ta te la ma mo. Ai beit direct 2 is 4 ne. Kumno paralok, ai beit direct 2 is 4 ne guild test ha. Ai beit direct da ka 2 is 4 guild test ne. Kumno ne phi ong. Ai beit direct da ka 2 is 4, sendrong rung me arngut mo. Em to ma kumta jynjar le mo. Jynjar le 2 is 4 te kham best 1 is 2 hi le to. To mih na kine batam batam to. Mih na kine batam batam to dos to. Ne sha expected na. Hello boss, kumno nga khlaiñ dos mo biang hooid. Biang biang boss. Yes, password boss. Tama. Okay, to ngan buh spectate ne sha kine phi mo. Une body mynta lehkai 1 vs 2 guild test dos mo. Un lehkai ïa kata ka 1 vs 2 guild test la pynma ne bhai shibit. Pro te mo dos mo. Biang ap mo paralok ngan sa peit comment phi mo. Ngan shna sha ka room tak ngan sa peit ïa comment. Let's go guys. U HMB body u lehkai mynta ka 1 vs 2 la man. Biang boss hooid. Yes. Okay, nice one. Come on. Ngin peit ka gameplay ne bhai la nam la kata ka 1 vs 2 gameplay dos mo. Haduh katno baje phin lehkai? Haduh 12 baje kumto le ngin pynlehkai stream. Haduh 12 baje kumto. 1 is 2, yes, hooid, ngin ai da ka 1 is 2 dos mo. Ngin peit ka gameplay dos haduh katno ka jingpro ngin sih la nam la ne. Bro, ngam pat ju lehkai re ha ka stream phi. Oh, tama dos. Okay, ma dos sih dei. Okay, nice, come on, dos mo, ngin peit ka gameplay, come on, bhai, come on. Oh, to biang le, tama dos. Okay, nice, so come on, haba di bhai, come on. Ba Donbor, phi spectate ïa nga, Real Adrian, tama. Mano ta le. Best eh bro, yes, hooid, ngin peit ka gameplay dos mo. La nam la ne bhai 1 is 2. Come on guys, come on. 1 vs 2 gameplay, i top da kai da sbai dei. Okay, nice, la raj mon da sum ha bedi bai kemon. Nga shu kwah peit kai bro, baba, thut bha ka net. Tang bad ngan peit ïa ka live jong phi ruh nga kwah i, ta mo. Ma nga Wa ai la jingthat that mo. Hui Adrian, snas mo. Please boss, shim request sa UID. Hi. Steven, hello bhai. Welcome back. Okay, nice one, nice one. Badi bhai, la pan mar gameplay. Okay, nice oh. Are bhai, la man gai la. Are. Kono ta don bor. Ba pro mo, tas mo. Ngam hun da ngam ïoh like ïa ka stream jong phi baba don bor. Khublei shibun mo. Are nga i ba dang bun mo pa ïar la. Da ïa like that that em la ïa la kai rem kut shibun dei. Bro, kwah lehkai lang te. Okay, ha YouTube mo. Yes, ngi lehkai ïa mo dos mo. Ha ka stream ka jong ka mon, 1 vs 2 gameplay ka mon. Okay, nice. Wan ma da zei. I'm back, Donbor. Welcome back, Donbor bai ka mon. Alright, bai na si gameplay ka mon. Ithuh ïa nga real fury. Tama. Okay, nice. So, come on, badi bai. Badi bai, haduh kano ka gameplay, 1 vs 2. Badi bai lehkai 1 vs 2 da zei. Are? Tu si arngut na ka gil aura gil le. Ah, wai le. Are? Bhai. Are? Da ka da zei, brother, please. Shim la, ynda mo. Bro, long phin inspect ïa nga, long. Inspect ïa phi, ban. Okay, nice, come on, come on. Thuf lehkai bha, hoi lehkai bha, come on. Come on, bhai, come on. Ïa kine si arngut 1 vs 2 gameplay, come on, bhai. Sapan man da zei. Lan man, bhai, try. Okay. Okay. Nga pat face reveal le. Ngan sa face reveal, ynda la dei ka por. Pat dei te la ka por face reveal. Please, ore bhai, la are dos 1 vs 2 dei. Om la are bhai dos mo, lehkai bha phi mo, kiba kwah ba rung gil lehkai bha dos. Ïa kine si arngut kim dei kiba eh ruh kata. Kim dei nga than kiba eh ruh kata mo. Da dei kiba eh te dos mas dang arngut te la ka wang jam le awei mo. Da kim dei kiba eh ruh kata lehkai bha mo. Donbor, oi, hello brother, hello ban comment. Oh, Badar Janai, welcome back this month. La shah ban ne kumno, player ego, la bun ba shah ban. La bun ba shah ban. Utu u Jetli ruh isin uba kano ne, u rung gil bad nga, khlem pat ïoh lehkai re jingshare stream nga. Naduh u rung gil bad nga, te nga ai u kyrteng, u la ai sha kyrteng MX, MX ïu re. U khi nga la shah step la ban ka account le. Kano ne, u Jetli ruh isin. Dang rung nga gil jong nga, kano ne, kano shu ne phi sia. Tu por ba nga phah rung gil phi sia, shu ap na stream. Jetli ruh la ban te la account tu kawei. U TSF Legend, new subscriber mo boss. Oh, next ïa nga. Da mo brother, peit account jingshah noi ki long kumno re. Da dei nga te ngan kynmaw, ore bhai, la kynmaw dos mo, kynmaw boss oi. Hana pro. Abang kumtai dos, marum don proof den mena. Den mena ban comment. Te la don ka proof sa kren ruh mon. Mar ngim pat lah ban kren ruh mon, lada ngi kren ruh mon em, ngin sa shah ñion ïa lade, den mena. Te la don ka proof sa beiñ ruh mon. Itu sia. Ne phi ong no ne. Dei ne. When you have the proof, phi lah ban beiñ ïa no ruh. La khlem pat don proof em ngam ju beiñ kulmar re. Nga beiñ tang da nga don proof le nga ïa kiwei ta. Lada ki use panel kan, nga shah long kumta mo. Nga shah long kumta dos. Lada ngam don proof ngam ju kynnoh panel re no no. Mar shu mih ka proof hangta te. Nga la ai beit direct than than beit ka ktien ruh. Hello bro, ai ngin lehkai ngim pat ju ïoh re bro, kato ka miet, baroh shi miet. Nga ap tang ba ngam ïoh re bro, mynta mo. Oh yes, hoi ken de soi. Okay, nice gameplay kumon bai ha badi bai kumon. HM badi bai la pynmar dos ne bai dei. Lo la shi round le 1 vs 2 la. Da kai ne bai dos dei la pynmar ka gameplay kumon bai kumon. Badi bai kumon. La sei ini bai shi round. Shispah best shot, mynta mo. Okay, nice one bai kumon dos kumon. Sei ba ka gameplay kumon bai kumon. Sei ba ka gameplay bai sap la pynmar sha dos ne bai dei. La pynmar ka gameplay kumon badi bai kumon. 1 vs 2 te la. Baba, jan ïa nga Guild Test, 1 vs 2, kwah jan guild phi. Yes, yes, ai. Are, nice, oh. Ba don bor long ne em rung guild phi. Yes, nga sa da Guild Test mo. Sa lehkai hangne 1 vs 2 mo, nga sa rung guild phi. Okay, nice. Are, come on, bai. Are, da ka dos dei. Ynda la dep, ai mo boss. Da kane. Da kane ngan ai password mo. Are, bai, kano to. La pynmar dos dei. La pynmar le, mar le, kano ta. Pynbang ïa nonglehkai shi round, pynbang ïa nongcomment shi round, ta mo. Hai Donbor, hello, Aben Ningpo. Please, Donbor ban job. Hoi, dos mo. Boss, sa ban mih khnang mo, ka video, kumno ban shna room. Tang shotgun mo. Oh, phim pynrem nang. Okay, to, ngan sa shna ngan tang phi mo. Nga sngewthuh dei, tang bun ki bym pat nang re, te ngan sa shna kyrpang nam tang phi sei. Ïa kiba la nang te lada ki beiñ ruh nang phi nai peit re mo. Ngan pynshna, ngan hikai khnang don kato kine bym pat nang re ban shna rukom em. Te ngan sa hikai khnang nam tang ine bhai. Lada phim peit video le re wat peit tang ine bhai ruh mo. I don i bym pat nang bha re ban shna rum em ta ka daw. Te ngan hikai khnang tang ine bhai marwei ruh lada mo. Lada kaba long kein nai beiñ re pat mo. Ïa sngewbha. Tang katno la poi 10K subscribers mo boss. Nta mo. Ko jibon mo hoi boss, okay to. Okay, nice one bhai, come on. Jingshai kai kein ho. Boss, ai nga se la slem bha nga la pan na phi ngan bang ïoh re boss. Ani kumta mo. To ar friend nga to. U ID jong nga dei 43347881 mo. U ID jong nga dei 43347881. Are bhai sahab. Shna kumno headshot, headshot te hap training la. Phi la kwah accept ha training dos mo. Nga ruh ngam tip real de shna da kaei da kaei. Nga lada nga leit kai training beit sa ïoh headshot. Phi da ïohi nga trai man ka sngi nga leit kai training mo. Shuwa ba ngan start ka game em. Shuwa ba ngan leit kai BR lang ne ka squad lang nga leit kai shuwa ka training te la. Nga ïa lade nga shah leh kumta mo. Mynne nga dep leit kai training. Phi la kwah wan pro ski ski em leit kai da training la man ka sngi. Dei re kumta rong speed kata kata em ta mo. Dei ngi la nang ruh ngin sa lait lang em. Oh. Hooid boss namar ba nga dang sdang ban ïa leit kai Free Fire ka da okay to mo. Chan lang don fresh boss. Oh, ta mo dos. Shim friends list mo baba don bor Real Adrian ta mo. Kemen Lyngdoh, hello boss, hello, ngan sa add friends phi mo don bor. Aure bhai. Okay dosto. Okay nice, okay nice, welcome to day. Bun nongpeit like duna. Hooid ka dei kata. Ngim lah leh re. Ki da mon ïa like ïa like, da ki mon ïa like re ngi leh kumno mo. Kiba la mon ïa like te khublei shibun ïa ki mo. Kiba like ka stream jong nga. Mynne nga i ba phi leit kai training nga la jan rkhi. Nga leit kai beit training, balei leit kai training la. Nga leit kai beit shuwa training beit. Ram man ka sngi nga kwah ban improve ka gameplay kine kine. Mo, dei ne. Hello, ML Dawan. Phi shah ne em baba don bor ban rung guild bad phi. Hai dos phi da ko rung guild ba nga sa da guild test mo. Don bor balei. Boss, noh shisien ruh pat ïoh leit kai re sim phi boss. Mynta mo. Ani balei mynta dos. Okay, nice gameplay, come on, bhai, come on. Okay, apa ma dos gameplay dei. Nice retro bhai, come on dos, come on retro bhai. Come on dos. Boss, ai ngan leit kai nga bad phi, nga, boss, please. Ha? Hooid to. Sa lang mo ïa nga don bor. Boss nga te tang phi stream ruh phi te nga la like big thar thar. Khublei shibun dos, I am big fan boss of for you. Khublei shibun Protoss bhai mo. Tang nga peit sensitivity jong phi te boss nga la kham der set sha le boss. Nta mo. Hello boss, hello Khublei Lyngdoh dos. Ba don bor dang shu kut exam 12 mo nga la ïoh por ban wan like ïa phi. Khublei shibun Liza mo. Liza ja shano slem ba am ju share. Liza la slem dei. To, khublei shibun phi wan biang sngewbha. Nga tang CS hi boss, nga pat ju ïoh re BR la stream phi ta ka daw. Oh, mynta mo. I'm new learn Free Fire. Okay, brother. Keep it up, brother. Keep it up mo. Jerry bhai come on, small la sa ki game come on, retro bhai come on. Kawang retro bhai, tang wi player. Hooid, okay, nice so. Asma de sei. Nga ba ju leit kai, phi kick beit da la ïoh rung. Ai kick sa mo le, ai expected le, macam kick re do. Mynne macam kick re do, ai expected mynne. Nga la like subscribe ïa phi mo ba don bor. To khublei shibun ïa phi dos mo, ïa like phi hop khreh kot beit mynta mo. Liza la jan ïoh kpa i mat ja noh. Mynta mo. Are bhai. Hello, la slem ne, yes, la kham slem dos ka stream khyndiat mo. Ani la slem ba la 17 minit la ka stream la. La slem ba mo dei ne. La 17 minit ka stream dei. Jong nga to Alon Boy mo boss, accept ynda la dep mo boss. Em le. Ap shuwa. Ngan sa ai ngan da password da kane mo. Ba da kane mo ïa nga. Ngam don friend ka dos, ngan leh kumno, ka friend jong nga la full em. Ta ka daw ngan sa ai khnang da password phi sia. Mar kawei nga jynjar ba ka friend ka la full te. Ne ngan plie da account noob ne ngan leh stream. Ngan leh stream ngan plie da account noob ne. Biang hi da plie account noob te nga ïoh friend ne baroh. Hynrei da la kai da kane account te dos te ka friend jong nga la full. Ai ka password ba, mynta mo. Okay, nice one bhai, come on. Okay, nice so. Apa ma dos ni bhai dei, la pynmih ka gameplay come on bhai, come on. One AC gameplay dos come on. Guild test ni bhai la shu kai dos dei. Ba don bor nga ha spectate long em ban leit kai dep kane. Are dos ngan ai da password mo. Spectate dos mo har le. Phi da shong spectate mo phi kiba peit kin leh kumno. Kiba peit na stream kin leh kumno dos. Dei ne na. Lada phi lah ban ap ruh shibit te ngan sa ai leit kai khnang kiba spectate. Hynrei mynta te ïap shuwa mo. Mynta chol ai sha da password ruh mo. Sha video kumno ban ïoh headshot ruh mo boss. Headshot. Ngan pyrshang to. Nga tip tang wei te le nga sting ban kumno ban ïoh headshot bha. Tang wei sting dei ne le. Tang une mo. Tang ne wei ba nga tip ba nga sting ba phin ïoh headshot kham bun. U dei ne FPS mo. Ïa une em phi dei ban ai high FPS le. Ïa snem. Ïa une phi dei ban ai high FPS mo. Nga tip tang une wei. Ïa kiwei kiwei bynta te ngam da tip bha re. Hynrei ha ki line ba ngan ai headshot em ba phin start ka gameplay tang une ïa FPS nga tip wei mo. Tang une, ïa ne. La on une, ai high une mo. Ym dei re normal, ym dei re enhance, dei high mo. Ai high une. Ai high une kan ïarap ïa phi ka gameplay mo. Nga tip tang utu iwei uba kham ïarap te nga sngewthuh mo, lada nga off itu em u kham duna ka jinglehkai game. Hynrei da phi on utu em ka kham start leh, lada phi lehkai game ruh ka kham biang ka movement, ka kham biang ka headshot. Ap sa follow nga ïa phi Jack Jack Gaming, ngan sa follow ïa phi mo boss mo. Okay to. Hai, hai balei bro. Lada phi ai high ïa katu em, lada phi ai high em kata ka FPS jong phi ka mut ka kham start shuh shuh ka phone te. Kan kham start, ka kham smooth shuh shuh ka phone jong phi. Ta ka daw phi dei ban ai high ïa katu mo. Te phi ai tang normal em ka long normal beit kumtu te. Kam don ei re, ka long beit tang katu ba shu don normal beit. Mar la ka game. Hynrei da phi ai high tu em ka kham start, da phi ñion gloo wall, da phi siat, da phi em ka kham start. Ta ka daw. Phi ka thar mo ka la. Liza dei sa mo don bor wa hu. Em le la shu ong le. Nai le nga la single le nga le. Nai ngam ta pat kwah re ngam ta mo. Nga ñiah le nga ïa sma le, chish le. Kam kai suda le, bun slep bam kai tang ka por le. Bam kai tang ka por, bam kai tang ïu. Nga thait le nga la samla le. Nai pat la samla ngam ta. Sene. Biang sa pe. Okay, nice one bhai mon. HMB buddy bhai mon. Buddy bhai la pynbha ka gameplay mon da mon. Oh bhai, ïa nga please ban ïoh kor. Okay, das mo. Okay, nice o. Okay, ma das ni bhai dei. Ka bun kam kai le da phi la samla. Thait la nga le. Nga thait la samla bun kam por kai la. Samla ngam kwah re nga suba la kai Free Fire, yes, yes. Okay, sajak sa inside jong nga of mood. Bad ngam ju pynkam chuh la phramon das mo. Okay to. Ai te nga kynthei boss, nda mo, ai na kynthei mo. Ai kynthei phi lehrain phi sia le, phim lah re kynthei nga i. Bun sien phim je lah re kynthei le. Hat sala le. Dari kynthei ba pro pro em ki shynrang ki lah re le. Ana dari kynthei. Okay, da wan ban ïoh kor tate mo. Aban ai dari kynthei tate mo. Wan ban ïoh kor tate mynta. Ngan ai ban ïoh kor mynta mo. Kine kynthei ki pro bha le symyong, eh. Ngam tip kano style mo. Boss pynïaid sim diamond no. Yes, pynïaid no. Don kam teng teng no, follow nga mo. Liza, please Liza. Only Free Fire lover. La bit kynthei, das mo. Okay, nice o. Are, are bhai, ne bhai te le. Are bhai, khlem lah le Giltas le. Khlem lah le bhai Giltas dei. Khlem lah ar mo Giltas mo. U khlem lah ar le kine si ar ngut le. Khnum ta le. Khnum ta le. Ïa kine ar ngut ruh mlah re. At sala le. Ada bang klan kine ar ngut nga i ki duna le gameplay le. Da tang kum tu ong sibit i rong suk le mno mno le. U badi ka gameplay pat haduh kata re hynrei kine si ar ngut em kin jan lah re te le kine si ar la. Aban klan kine liang ar ngut mo. Ngan klan shuwa kine liang ar ngut dus mo. Wan ki member guild jong nga le kham da kait khyndiat to. Wan ki member guild jong nga na liang ar ngut to mano ba lehkai na ki member guild jong nga. Na ka liang ar ngut mo. Don em don ki member guild jong nga ba kin lehkai na ka liang ar ngut. Don em. Okay to wan sa iwei to. Ki member guild jong nga wan sa iwei to. Wan sa iwei, wan sa iwei member guild jong nga. Ngan ai ki ba kham da kait na guild jong nga hi le. Hynrei te dus te. Shu di rung u badang. U badang lagi mala ruh mo. Hat sala mo. Kam pron ka guild khyndiat le. Khot Kynsai, em, nai khot re. Mdar Kynsai, dan Kynsai. Nai khot le tu le, marwei ruh kawang le, bisi shibit le. Nai ar le. Abe nga mo, ta mo. Phi dei na guild jong nga ne? Ym dei na? Amo to online te member guild jong nga, mano ba lehkai na guild jong nga? Ji join to. Ki member guild jong nga join kloi mo. Member guild jong nga join se. Ne kam poi re, ap le ngan peit nga notification, nga la khang sin notification ne. Oh, shisha la dei nga la khang la, da kara kam poi re le. To join member guild jong nga to. Member guild jong nga join mo. Khot tu Khasi Joy boss. Oh, mynta mo. MX Walam YT. Ha, ne MX Walam YT mo. To mo shisha MX Walam YT to. MX Walam YT mo shisha dus. Mo shisha mo one pack. Walam mo shisha. Let's go guys. Ngan ai kine ar ngut mo. Ngan ai kine ar ngut dus mo. Okay dosto. Ei, ban ïoh kor, phi don friend number ba nga? Kong ban ïoh kor, phi don friend number ba nga? Kong ban ïoh kor, phi don friend number ba nga? Don friend number ba nga? Okay, bye bye don baroh ke Liza to. Khublei shibun phi la wan ka sim jong nga mo. Ban ïoh kor, don friend number ba nga? Dari ne, sha la ja to na password mo. Password 667 lane 677 mo. Password 667 lane 677. Kumta hi password dei mo. Thoh ba. Password 667 lane 677. Nga la klet u dei kumta hi password mo. 677 lane 667 mo. Okay, la join u Creepy to zei. Ngin da peit to Creepy, chalo, chalo guys, chalo. Ngin da peit to Creepy mynta. Phah noh ba don bor Liza, ta mo. Liza u thiah noh, Liza ong thiah noh to ka. U ban ïoh ngam i shuh kan jah shaei. Te itu i ban ïoh ngam i shuh jah shaei la tip. Tip shaei la jah itu i ban ïoh dei. Itu i ban ïoh i la jah shaei. Jingshang ban ai khrang itu tang ba tip la jah shaei la ngam tu shuh. Okay, peit ka game ini YNW Creepy dosto. Let's go guys. Hello Donbor. Phi bat Nokhong. Welcome back dosto. Peit itu i ban ïoh ngam i shuh kan. Free Fire India is Ngam i shuh i ban ïoh, ym don shuh te la stream, tip shaei jah i ban ïoh la. Okay, dost kamani Creepy bhai kamani, i la nem ta ka one is two. Hello, Show Master Wilson, I love brother, nai guild test le, kiba call kai guild test, but kiba call kai friendly ki lap ma le kai, tang ba join da password, kiba call kai friendly te. Tang nam ta kiba call kai rung guild te, sa ïat khnang ruh kita mo. Aya ka chik nga boss, le kai 1 vs 0, mynta mo. ZX Pro, balei phi kick ïa i, nga khlem kick re no, nga expected, ngam ju kick ïa no, snem. Ngam ju kick re, nga la expected mo. Mynta ka miet ngam kick re no mo. Ngam kick re no, ngan ai da ka expected. Snem. Tang ba la phi ar player te ngan sa kick hangta. Mar syn ar player phi si ïa no re no em ngan sa kick hangta. Hynrei te ngam kick re mynta miet mo. Ngan bud da ka expected da phi join mynta da password te. Okay, nice one, Creepy bhai kaman. Ore la pynma da zei. Are la pynma ka gameplay. Nga ting la mih hi. Boss si shnong na ei dang wan. Tas mo. Ore bhai. La ma da zei, la ma dei. Lai dei kaba kham jwat le. La jwat le guys ne te. Hangne te la jwat te na mo. Boss nga le nga ka wan stu um tas mo. Ba don bor um ju kick re chu pen spectate te boss. Okay, nice to say. Shama Star, shi like dos. Khublei shibun jing like phi dos mo. Boss ai nga wan stu. Yes, ngan ai wan stu dos mo. Ai gel ta se nga se nga kyrteng real hot. Mynta mo. Mano ta le. Ai ka chik jong nga kham pro ban ïa nga ruh mynta mo. Pat sala le chik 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 hana le. Shibit ngan ai ma nga da u tik shibit le. Don bor ai lang noh mo. Yes brother. Lang ne boss ke dos. Okay, bye, come on, dos, come on, like, password room, bro. Yes, ngan sa chna password thymmai mo. Ap sa thu shibit la chna password mo. Okay, nice one, Creepy bhai, come on, dos, come on, one is two, Creepy bhai, come on. U Creepy ne kai one vs two, la ne man guy le. Okay, nice, Creepy. Ore, la pynmah dos Creepy dei. Are bhai, come on, dos, come on. Boss nga te wat ju lehkai re stream jong phi te boss, mynta mo. Lehkai hi ma nga, shap phang ka chik te. Are, nice, come on, dos, come on. Are, la pynmah dos dei, da kai le kini se, da kai le. Are bhai, come on. Da kai dos movement, come on, la pynmah dos, come on. Pynwat chik lang den bor, thaj shong sngel. Ngai la der nga thaj pynwat chik sla, la der nga thaj sla, phi na pynwat chik nga na. Thaj sla. Okay. Okay. Are bhai la pynmah dos dei. Nga dei ba kyrteng u bot mo, mynta mo. Are, come on, come on. One is two, Gildas, come on, la pynmah ni bhai, one is two, la ne man ni bhai la. One is two paralok mo, one vs two kong ni bhai, baba, sa lehkai PC. Baba, shah lehkai PC, shah blim shah da don te. Thok don bor, don peit hi, mai ak single. Sala le. Ak single na le. Ngam ju ak le nga le. Ngam ju ak le nga le. Hat sala le. Balei ngan ak le. First Doom. Mla dei. Ai nga boss nga dep mynta mo. Kumno ta le. Ai nga boss wan isu, yes, ngin ai wan isu mynta ka dos mo. Ri mo. Alai nga se don bor, yes, why not brother, ngin ai lang bro. Let's go guys, come on, bhai, come on. Love is beautiful, but money is powerful. Yes brother. When you have money, you have love. When you have money, you have respect. When you have money, you have happiness. When you have money, you have everything. But remember, when you have money, you have time to spend with God also. Mo, kynmaw kata. Lada phi don pisa, phi don ta ka por ruh. Hynrei bun sien em, uba duk em, u hap ban leit bylla sngi Blei ruh namar balei u duk. Dei ne kata. Ban leit ïingmane ruh ym ïoh lad re, hynrei lada phi don pisa ruh, kawei ruh phi ïoh lad khyndiat ruh phin leit ïingmane ruh. Bun sien ong phi uba duk palat em, wat tang sngi Blei ruh ym ïoh lad shuh re ban leit ïing seng namar balei hap leit bylla. Kata ruh kawei mo. Dei ne. Wat ju ong ba da la riewspah la klet da U Blei, hynrei ngan ong phi da la riewspah phi lah ban kynmaw ba U Blei, hynrei ka shong ka mon phi, phi kynmaw kynmaw. Dei ne. Dei ne. Okay. Okay, la pynmah dos dei. Ai, la pynmah dos sngewsih ka mon. Bro, new subscriber bro. Khublei shibun mo, nga la kwah kylli jingkylli kawei. Oh, mynta mo. Kylli da phi kylli ba sniew te ngan phah khang comment beit mo. Kylli tang ba da phi kylli da kaba sniew ngin shu phah khang comment beit ha kine ki bodyguards ki jong ngi. Ha ki bodyguard ki jong nga don lai ngut stream. Sala don bor la long man MLA kren bha kumta, mynta mo. Okay, are bhai la pynmah dos dei. Aduh, aduh, jak. Okay, bhai, come on, si gameplay, come on, come on, si gameplay, come on, bhai, come on. La pynmah kine sien, da kai dos dei. Okay. Okay, la dep dep boss, okay. Are, la pynmah dos dei, da kai kine sien le. Are, bhai sahab, nga te la long kum u hynmen ngi ba don bor mynta mo. Phi dei mano da long hynmen nga le. Who are you le? Who are you le? Phi dei jait Warjri le? You are jait Warjri, brother. Okay, boss, phi ha ïa West Khasi Hills. Ha East Khasi Hills nga sah Shillong dos mo ha Laitumkhrah. Boss nga te ngam pat don samari nga shu kong beit. Best video. Khublei shibun brother Top Goi le. Bano bano sien la comments bym ju peit le, mynta mo. Boss ngan bam judge pat tok. Okay, Mister Lee. Come on, bhai, come on, sing gameplay, come on, bhai, come on. YNW Creepy la pynmah dos sien dei. La shu da ka gameplay, come on, bhai, come on. La shu da ka gameplay, bhai, la pynmah. Okay, nice, oh. Are? Awan comment ba dang dot dang ru, das mo. Boss, test noh ïa nga, step mo, mynta mo. Boss, ngan bam judge tok hoi to. Hoi, ma nga u dam eh, boss. Oh, mynta mo. Le, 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 come on, bhai, come on. YNW Creepy. Are, bhai, la shu mat. Le, bhai, le, la shu mat dos ni kai dei. Da kai ni bhai le. Da kai ni bhai le. Batai kawei. Hato da use panel phi thut se. Phi thut se. Hoi, ngi thut. Phi nai lehkai re stream jong ngi, ngim thut re, sngewbha. Phi lehkai stream jong ngi, phi use panel ngi thut mo. Mar kane ka dei ka stream ka jong ngi. Ïa sngewbha, kam dei ka stream jong to ba use panel. Ngi thut lada ki lehkai ki panel la stream. Dei ne em dei ne kata, comment phi baroh. Dei ne em kata. Da phi lehkai panel la ka stream ka jong ngi ngi thut. Dei ne em dei ne. Da ym dei ha stream jong ngi ngim thut re. Lehkai ka ruman shitu, I don't care. Hynrei phi use panel ha stream ka jong ngi, direct beit ngi te ngi thut bha mo. Ïa sngewbha. Ngi te ngi thut bha. Boss, don se body panel ruh ha stream. Don la te wei ngi la phang comment ne, wai kyrteng ne la ka. Okay. Yes, nga thad, mar u lehkai stream jong nga te la. Phi mut lehkai hano tu panel. Phi mut kitu ki panel ba nga thad ma nga ki lehkai ha ïa kitu. Ha ka stream ka jong nga, ha kaba don ma nga nga thut beit, ïa sngewbha. Hangno hangno ba don ma nga lada ki use panel nga thut, ïa sngewbha. Hangno hangno ba nga don lada ki use panel nga thut beit nga kane, ïa sngewbha. Ïa sngewbha. Lada ngam thut ngan pynlait lio ngan beiñ lio. Sngap por nyngkong em, ngam pat tip re ka proof em. Nga ïa ki dang ailad. Hynrei nga da la ïoh ka proof nga sih thikna thikna ïa kata u use panel mo. Por nyngkong te ngan ong phi sha nai ngop than ha kata ka jingïaroh jong nga phi da la ithuh ïa lade ba u dei panel em. Shu sngap ïa lade nai ong re utu u dei panel. Phi shu thuh beit nga ïaroh beit ïa utu ba use panel hynrei ynda nga ïoh proof nga sih ïa utu hi. Peit mynta. Balei nga leh kumne namar ba ka use panel nga i shibun ba ka use panel mo. Hynrei la ngi beiñ noh em ngin ym ïoh lah re kata ka proof ngi hap ban shna kata ka buit khyndiat nga la ithuh phi mynta mo. Hap ban shna ka buit haduh da ïoh ka proof. Ynda la ïoh ka proof thad seh leh wa dei ne na. Por nyngkong nga ïaroh ïa ki mo. Ngam tip re ba ki dei panel. Ynda la ïoh ka proof ba ki dei ki panel nga sih thikna thikna ïa kita. Ngam kwah ba kin ïoh nam ki panel user. Nga kwah ba kin ïoh nam ki pro player sha sha. Dei ne na. Ngim kwah ki panel user ba kin ïa don tak ba kin ïoh ngi kwah ki fair player ba kin ïoh nam. Ta ka daw nga sa leh kumta. Kata betul khyndiat. Okay, la ba ma zai dang leh ïoh ho ai khyndiat ba don bari ïa sngewbha ai kumon. Okay, la ba ma zai dei. Like zai ka gameplay kumon bai kumon. 1 vs 2 gameplay kumon bai, 1 vs 2 bai. Like zai ka zai. Kumon bai ni si kumon. Are nice so. Are. Are. Kin no, so wei nai. Kia shibit khang kaman nga. Phin ja bang. Dei kata ho, thad bai, thad bai ki panel kata kan dos. Une wei padi nga sngewthuh, nga try lehkai lade nga try ba sngewthuh kumta. Nga try une ba wan kylli jingkylli kata em. Nga sngewthuh kawei ba u dei u lehkai lade mo. Ba dei ba u lehkai lade. Phi sngew dei ne mo ta. Nga try une wei wan jingkylli kata em. Ba wan kylli jingkylli kata nga try u lehkai lade la. Kata nga sngew mo. Dei nam dei kata. Ka dei boss si bha leh boss panel te hoi. Ïa u shan use panel. Ïa kata ngi sa peit. Nga peit sñiaw phi bad nga spek bad ha phone. Re la dei ta mo shibit kham kren dait khang kaman nga te ma bi re. At sala tumsit tumsit la wai dus mo. Okay ta wan okay ngi nai pasal phi ri na mo. Iti ban ñiew te lo ja shano la. So ma nga mo ba don bor Bah Nelson Warjri phi kyrteng na game. Bah Nelson Warjri phi kyrteng na dos game. Bah Nelson Warjri phi kyrteng na dos game. Don friend don friend nga. Bah Nelson Warjri. Bah Nelson ki dei ki noob. Yes, ki noob number 1. Real Adrian. Tamo. Awan peit nga ta ka friend jong phi dos mo. Uta Real Adrian. Tamo. Udah ne. Une ba kano level une. 38 level. 38 level. 38 level. Are paisa. Ai kai no ne bhai. Ne ai bym password ne. Mynta dang slow te leh ka por dei. Ton shim friend lypa ïa phi hynrei mynta nai sha password mo. Tang mynta dang duna te leh ka por. Password dei 455 mo, 455. Nga shim friend lypa ïa phi Real Adrian mo. Hynrei ngin mynta nai sha password. Kham shibit ïa nga sa ai khnang mo. Okay, ngin peit NF Felix mynta dus lehkai 1 vs 2 guild test. Let's go guys. U NF Felix mynta lehkai 1 vs 2 guild test dus mo. Okay. Open modus. Let's go. Let's go. U NF Felix mynta lehkai guild test 1 vs 2 password mo. Hoi tu ba don bor. Okay guys so. Okay to, kini si ngan expect no. NF Felix bhai ngan peit ini bhai mo. Kiba use panel ki dei ki chapri shisha leh ki kwah. Ki kwah mih jubor na ka sa ka kop hoi kin leh. Dam dei tang ba kop ruh mo, sa ka kop sala. Sa ka kop sala mo polo mo. Dam dei tang ba ki kop ruh. Jingshisha ngi la that that re ki kop than te leh. Kitu ba use panel em ki kop ki beiñ ïa kine ki beiñ kitai jingshisha nga ruh. Kano than re. Hynrei lada ki wan ha sim jong nga em ki beiñ ïa utu ki beiñ utu peit ngi lah ïa uta ngi lah ïa uta ngi lah ïa uta. Sala leh use the panel leh. Nga that syndon leh. Leh kumta kein mo. Use panel ko beiñ ïa no ko beiñ ïa no mo. Dei ne na. Kum kitu jong kynmaw nem. Ki sien naduh mynshuwa kynmaw. Nga try bun ki don katu kane subscriber jong nga ruh nga try. Kiba naduh mynshuwa ïa u Not Bani ki dang kheiñ fair player beit man ba nga ong ba u Not Bani u dei panel kim ngeit re mo. Kim ïa ngeit re. Ïa u Not Bani kim ngeit re. Ïa u Lam Igor sien por ba lehkai ong nga u dei panel ngeit re. Hynrei mar syn pait nga tu ka video mynta la sngewthuh em ba ki dei panel. La sngewthuh em mynta te. Man ba nga ong ma nga phi sien pyrshah beit leh. Man ba nga ong ma ki dei panel. Ïa pyrshah beit man ba nga dei ne. Hynrei hadien da nga proof pat de, sñiaw sngap jar em. Nga i ba bun kiba ïa ong ma nga itu dei panel, dei panel, kim ngeit re. Artat ki sih ïa nga la. Hynrei da la pyni nga proof de sngewthuh em. Jingshisha nga te ngam ju kynnoh, kynnoh re no, hynrei tang da nga la ithuh khyndiat khyndiat, nga sa kynnoh ba. Tang itu beit ba kyndeh man kane. Igo le, boss dei panel. Yes, kitu sih da bun na panel le. Thikna tu sih te. Thikna le, bai lam ruh dei mano le, jong Jatli te le, bai lam le. Jong Jatli bai lam le. U Jatli te ko ka account baroh nga kel jong nga kynmaw, utu la ban te le. Dei ne na. Okay to, phang comment ne zigzag wei to. Phang comment ne, une nga sngewthuh da Jet Li la. Tang rukom comment da Jet Li la ne la. Khang comment zigzag to. Une Jet Li mo, nga la ithuh tang rukom comment ruh. Nga la, namar la experience khyndiat em, khang comment. Une Jet Li namar la ban ka account lade em. Dang rung gil bad nga dang tei sien. La ban ka account. Tip. Balei. Nga tip te la. Yes, panel selama. Khang comment, ym dei ban delete mo. Khang comment. Ym dei ban delete, khang comment. Khang comment. Kloi dos. Okay, nice, bai mon, Felix, bai mon, ala 1 vs 2 shi round, bai, laban ma dos. Shisha se baba dan bor, yes, hoi. Jet Li di ba bot la, yes, brother, you are right. Shisha se baba dan bor, hoi, kin dos. Ngam ju kan kai ra, ngan pyni ïa phi mo. Kan ma Jet Li tu sien ka miet rung ha gill jong nga. Ha katu ka miet. Hynrei kum lashai, lashai mynshisngi. La ban noh ka account ba dei la. Kan ma to ka account Jet Li Ego kawei. Kawei ka account ba ai kyrteng Jet Li Ego kaba 73 level. La ban katu mo. La ban katu Jet Li mo. La rung ha gill jong nga te la pan na nga u kyrteng, kyrteng wan ai MX no. Mas ndep ai to MX em. Te kum lashai mynstep nga peit ka kyrteng. Ei nga i ka account la ban la. Et sala la. Et sala la nga ong la. Tama pat ju lehkai re se nga da ka account te. Pat ju lehkai re. Re la ban sa account la. Ngat sala mo. Bro lehkai shisha pula lem ta mo. Shisha WhatsApp account banang jong Jet Li jong Bani ïa phi lost kai hoi ka dei kata. Ta ka daw la beng tu ka number Jet Li ruh. Okay, nice so. Boss, phi leh la shi leh ngi spek ngi la jeng khnang leh. Bam ju klet ban like subscribe ba ba dan bor. Khublei shibun mo. Okay, nice one, like man. Okay. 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 Ngam tip re shaban shaban mar ngam don phre mo. Bad utu Lam Ego ngam don phre, bad Bani ngam don phre, te ngam tip shaban shaban re, re kin sa shaban ni. Da kin ban re ruh em kin sa ban suki suki mo. Kat tu jingïeit te da ban re te leh garna la dei ta garna te mo leh. Ino sendon bad gamer leh. Da kin ban re utu Ego bad u Lam Ego bad Bani em. Mynta re ban la ka game, kin sa don bad ki panel suda dei ni na. Da kin ban re kitu em jingsha nga ruh, nga ruh ngan move na ka game leh. Da kin ban re kitu kum kitu ki jait em. Mynta shu re ban la ka game. La don tang ki panel suda. Dei nem dei na. U Lam Ego bad u Not Bani da kim ïa ban re kitu sien, kam mynta shu re ba ngin lehkai game la. Mynta shu ei la. Ki panel kim ïa ban re, ngin lehkai kumno kan ïa ta ka game, ba ki bun tang ki panel suda, ne phi ym no na la. So mynta i try. Ki ban te ki sa ban ïa nga try. Da kim ban ngam lah re ban ngin. Boss, tang shu wan lait mo, nga hap ban, hap thiah jingthoh le boss. Okay to. Ap ngan nim nga. Pink Pro Max at mynta mo. Okay. Boss da khang comment hangno ruh da ka post pat nang re leh ngam tas mo. Nga la join khnang ba phi spek leh. Tas mo. Boss 1 is 1 lem ïa nga mo. Ngan ai 1 is 2 dos mo. Ngan ai guild test 1 is 2 dos mo. Guild test 1 is 2 mynta met te birdi mo. Okay, nice so dos so. Ai lang nga ruh boss. Team ta mo dos. Safi Queen ai lang. Okay, nice so ba dan bot. Ai nga dep kane ZBX Pro. Phi buh spek ïa nga. Kumta mo. Okay, are la ban shisha dei. La ban ma isi come on, bai come on. Sa ka game bai come on dos mo. Ïa ni ban ïa kor kane dos mo. Ngan ai post shisien nga ai shisien le mo. Okay, to phi ban ïa kor mo. Itu ba don la pass spectate, kynmaw mo. Ngan sa pynmih itu ZX Pro ba don la pass spectate mo. Ngan leh password shisien ngan tang tang ngan pynmih ki ban spectate shisien mo. Itu ba ïa mih na spectate ki dei ba jan da password dei. Dei ne na. Ala nga ruh ban lam da mo dos. Okay, nice, kumlai kumala si ba kini si gameplay kumon kumon. One pack ZX bai la si sha ta gameplay ban mih spek ïa nga. Yes, ngan pynmih ïa phi mo. Birdi ban ïa kor mo. Birdi ban ïa kor mo. Ngan ai ban ïa kor mynta mo sa kane. Okay, nice so. Are la ban ma da si dei. Are bhai, come on, come on. Are bhai, la kawang ne bhai le. La kawang ne, la kawang ne bhai de dei. Utu Warlam lehkai kumno le Warlam le. Um dei jingsha na gill jong nga shu ai kyrteng MX mo. U shu ai kyrteng MX Warlam YT. Like ka sim jong i baba, dan boss paralok mo. Boss long ne em ïa nga ruh, nga dep u boss, mynta mo. Dep u boss. Kano kata la. Boss nga shisien ruh pat ïa lehkai re te boss, na mo. Ïa nga, but boss u LK da me. Oh, mynta mo. Okay, bye bye, come on, sini sa gameplay, come on, come on. Sei ba ka gameplay. Kumno mynta nga kham kren shimet la pang ryndang la. Nga kham kren tang shimet la pang ryndang la nga la. Mar syn kren kren dei. Da kot kane move yes ïa nga, boss, nga da la don harum, ngan ai kyrteng ba lit. Mynta mo. Okay, nice one. Okay. Okay. Come on, bai, come on, come on. 1 is 2 guild test mo. Ai Anthony, ka dei ka guild test le, sa la phi kwah ban mih na guild. Anthony, da phi kwah ban mih na guild, phi lah ban leh ka guild test. Hynrei phi la don lypa guild test, tang da phi leh ka na ka liang arngut mo. Ïa sngewthuh, tang da phi leh ka na ka liang arngut. Hynrei da dus te, na ka liang iwei te, kita kine kiba kwah ban rung guild hi la. Kiba kwah ban rung guild, kiba kwah ban leh ka friendly, ki lah ban leh ka dum wan mo. Hynrei kiba don lypa guild test tang da phi leh ka na ka liang arngut hi. Da phi kwah leh ka khnang de. Ai don bor ai nga 1 is 2 le boss mynta mo. Ïa nga boss u Haban Gaming. Tang Haban Gaming. Okay, nice one, bhai, come on, isi, come on, la shu sek gameplay, Felix, come on, Felix, bhai, come on. Felix, bhai, 1 vs 2 gameplay, ma dos dei. La ban masha le. Okay, nice, oh. Okay. Okay. Khang comment tu Rex Gaming na. Khang comment tu Rex Gaming. Khang comment tu. Khynnah kam kai le. Le kai phi boss, shi game ko i das mo. Boss, phin ai password em. Yes, ngan sa ai password das mo, ber di mo. Oh, dep kane te ngan ai tu ban ïoh kor le mo. Dep kane ngan ai tu ban ïoh kor mo. Ngan ai tu ban ïoh kor dep kane, nangta ngan sa ai ban password mo. Ngan ai password shisien, nangta ngan mih kitu ban spectate shisien. Kiba don spectate ruh ki dei kiba ai da password mo. Snem. Kiba don spectate ruh ki dei ki password i. Te ngan sa ai spectate ruh ki dei kiba ïoh join ngam sam slem mo. Okay, nice one, bhai, come on, come on. Second break, come on, Felix, bhai, come on. Okay. Okay. Apa ma dos dei? Ka dei boss, nga ruh dom ïa ba khot. Okay. Are bhai, come on, Felix, bhai, come on. Felix, bhai, sek gameplay 1 vs 2, come on. Felix, bhai, la ma dos ne gameplay dei. Da kane Felix da. Ai so ïa no ba dan bor. Da kane ngan ai ïa u. Ngan ai u ZX, ZX, ZX ïa re. Ntai mo. Okay. Come on, bhai, come on, come on. Come on, bhai, come on. Felix, bhai, sek ba ka gameplay. Okay, la ban masha dos dei. Da kane bhai le, come on, come on. Da phi lah ban ïa ap ngan sa ai beit, da phim lah ban ïa ap te ngin leh kumno. Katba phi lah ban ïa ap mo. Da phim lah ban ïa ap tang phi lah ïa mih na sim te phin ïoh lehkai kumno, dei ne na. So ba, thank you, I will support you all the times, baba. Okay, da mo. Gildas ne kumno, bro, yes, kiba kwah rung gil, ki lah rung gil. Kiba kwah lehkai 1 vs 2, ki lah lehkai 1 vs 2 mo. Okay, come on, bhai, come on. First of all, kham bang na le, mano bang le. Bang na first of all, bang re first of all. Ban ïa peit ka bang re mo. Ïa lehkai te ka bang, dei peit ba dei ïa bang re first of all. Dei ne ne, tang na dei na ka gil ses gil te ka bang hi, first of all dei peit ïa u. Okay, nice one, Felix, bhai, come on, come on. Okay, okay, okay. Ai 1 vs 2, join na password le, da phi dei na ka gil ïur le. Hat sala. Na ka gil Shanoiti le don wei panel le isen le. Gil Shanoiti don panel le wei la. Da phi dei na ka gil jino jino nga thait la. Snem. Sa join password mo. Khamtam kitu ba don na gil panel le ki dei ban join na password le mat khang re kitu jait la. Snem. Khamtam ïa kitu ba don na ka gil jong ki panel. Ïa snem. Long em join lang don bor. Are bhai, come on, bhai, come on, Felix, bhai, come on, okay. Apa ma dos dei. Are, are bhai. Ma nga boss panel tap da mo. Are bhai, come on, Felix, bhai, come on, come on. Lehkai ba Felix. Are bhai, come on, Felix. Da ka dos dei. Tang tu wei boss, tang tu wei na le. Katu katu le. Katu katu le. Tip le, sa mano mano le. Pada tip hai re mo. Sama wala ima te ima tu wei le sien mo. Ai mat teng ïa nga bala kumta mo. Okay, nice one, bhai, come on, come on, bhai, come on, Gildas dos dei. Ma nga panel tat. Ho, panel tat mo. Nai le panel tat, panel tat re kham comment jibin le. Hat sala le. Gil jong nga ruh don panel suda thait nga lehkai lang. Ta mo. Okay, nice one, bhai, come on, sini pan ma sini dei. La pan ma lagi sini la. Da ka lagi sini mo. La chuma kini sini, come on, bhai, come on. Mano barak ka bhai chibit Felix, bhai, come on. Felix, bhai, 1 vs 2 Gildas, easy game. Easy game, brothers. Ai nem 1 vs 4. He, ngam ju ai re 1 vs 4 na met, ai 1 vs 2. Ngam hal kai 1 vs 2, come on, bhai, come on. Ma nga paralok mere khisien bro. Oh, ta mo. Okay, nice also. Are, are, bhai, come on. Member don bor dei panel. Oh, ta mo. Khang le tu Fearless le, mih panel ne le gil jong nga le. Mih panel ne le. Are, come on, bhai, come on. Okay. Hey, la ma jadu zei. La pynmal, la pynmal ing si, la pynmal ing si, la ka ing si zei. Da kynthei mak naru, da i kobri, kaman sngan khang mik mo. Da mo. Okay, nice, so. Okay. Okay. La pynmal jadu zei, da ka ing si, come on, bhai, come on. Shama Star bhai, hello, hello, the boss. Oh, I sim sim. Welcome back, someone. La shu da ka dei zei. Um la ar le Felix le Gildas 1 vs 2 la. Okay, next one, ban ïa kor to, ban ïa kor ri na mo. Ngan pynmih ban ïa kor mynta. Mar dei ban ïa kor sa ai password mo. Ban ïa kor to, ngin peit ïa kor. Okay, to ngin peit ïa ni bhai mo. Ngin peit ïa ni ban ïa kor mynta dos. Let's go, mar dei ini ngan sa ai da password mo. Dep ini ngan sa ai password mo. Ngan ai password shi game, ngan pynmih na kine ki spectate shi game mo. Yes, kynam. Ngan ai password shi game, ngan pynmih password na kine kiba na spectate shi game, ngan ai password shi game, ngan pynmih kiba spectate shi game mo. Yes, kynam. Tuan wi la biang khang ïa kitu. Yes. Go, ngi pat boss. Oh, yeah, why not? Okay, let's go, guys. Come on, bhai, come on. Ïa nga ruh ai shisien mo boss, ha kano kano ka por ruh nga kwah lehkai. Oh, mynta mo. Okay, come on, ZX Pro, bhai, come on, ngin peit ka game ne, bhai, come on, haduh kano ka jingkloi, la na dei sini 1 vs 2. 1 vs 2 Gildas. Ai dep tu iwei, ai password noh mo. Yes, dep ini ngan sa ai password mo. Bir di mo. Free Fire India is set in a virtual Bir di mo paralok mo, be ready, be ready, be ready. Ynda ngi la poi katto katne baje shibit ngin sa sangeh na ka Gildas, ngin sa lehkai da ki friendly mo. Dep kane ngan ai password mo, Birli, dep kane ngan sa da password. Birli paralok mo. La shu kai da sini sini, la na ZX Pro trai. Ini dei ti ban ñiew kor mo, ini dei ti ban ñiew kor. I ban ñiew kor in lehkai ta ka 1 vs 2, baba dan boss, kano baje trai, shibit shin ai nga. Ka baje ngam tip reng sa peit. Ka baje ngam tip reng sa ai kano, dei sa shu peit, shibit. Okay, ma ZX Pro bhai, kama Usman, ka game link ma ZX Pro bhai. Are ka network um long le. Ni bhai te le. Um long network kwah lehkai le ban ñiew kor le. Kam kai le. Lad khnang kam network mo le. Ah, ni ban ñiew kor te le. Sala le. Ini ban ñiew kor ïong ai khnang le. Hynrei ka network kam long te le. Hangne te la i bang le mo. To te la i bang sha la to te. La don sa po lobby ruh dang kick. Oh, mynta mo. Mano kata dus don lobby ruh kick. Dei mano kata? Ka dei ka por Argil ne? Ka por Argil ka long ka por Argil kin le. Phi ma mih hi te nga ban kick em. Yes nem. Kato ka bit nga try phi ong ba nga kick, nga kick, nga kan bau, nga ba ju kick re no lobby mo. Ha bro shi kata ju kick re, nga kick tang ha kato ka mid a stream por ba nga Argil mo. Por ba Argil. Por ba nga Argil tang ha to nga kick, nga try. Dei ne na. Nga dang kan ba kata, ngam ju kick re no, tang kato ka mid por, ha stream por ba nga Argil try. Hynrei ïa kito kiba shu wan ïa nga group kim ka arung gil te mano la bam kick la kick em. Nga ban add ïa kito kiba ka arung gil em. Dei ne na. Okay, come on, bhai, come on, one pack, bhai, come on, Usman. Okay, nice, oh. Okay. Ab ma da ZX Pro dei. Lan ma ni bhai, one is to kill test le. Okay, nice, so ZX Pro, come on, Usman. Ban ñiew kor, come on. Ban ñiew kor, come on. Come on, come on, ban ñiew kor. 1 vs 2 kill test. Okay, nice, oh. Are. Ab ma da zai. Are, ban ñiew kor mynno tu sngi la play game le dan boss man. Mut lehkai stream hi. Oh, mynta mo. Te nga lei dang, te nga lei don gil re taro. Oh, mynta mo. Ultra boss, on ultras mo. Lehkai ultra. Hang lehkai phone lehkai ultra. Chok lehkai kane ka standard le, i bang se standard, i bang le. Kane jing clear, nem clear nang stream, clear nang stream. Te lehkai da ka ultra em kan hang ka phone le thal le. Ai re kane standard la biang le mo. First source ma ai re em ba. Kan boss mynta ka mid. Yes, ma ai re first source mynta ka mid mo. Mynta ka mid ma ai re first source te. Okay, nice, oh. Okay. Come on, bhai, come on, come on, ZX Pro, bhai, come on, Usman, sa game dei, come on. ZX Pro, bhai. Kan dar bom long sala le katar ko le kill test le. Are bhai. Lal ma dei. Return bor. Hello, April Lyngkhoi. Welcome back to my stream to. La shi sei le dus gameplay dei, ym lah ar le, kumno mynta le. ZX Pro sala le. Oh, ym lah ar le ni bhai, 1 is 2 le. Kumno mynta. Ym lah ar le ZX Pro dei, come on ZX Pro bhai, come on Usman. ZX Pro bhai, lehkai ba game dei, come on, kata ka 1 vs 2 kill test mo dus mo. Okay. I bang re skin pat da on standard. Oh, mynta mo, ai no ultra ta te. I bang re skin mo le, kane kane skin da. Sha ai zero le ïa une te, hooid le, sha ai zero le une te. Ngan nok se da peit te i kop pro. Mynta mo. 62. Oh. Ki old Khasi style lehkai smooth beit mo, dan bor. Kim ju ai ultra ne standard. Old Khasi style. Tip le, ngan rum shong ki standard le. Ngam ta la new snem plus. Nga la lehkai, nga on, nga lehkai standard le ngan rum shong le. Ta ka daw le. Mynshuwa nga bat da katu ka Samsung, Samsung 3 GB RAM, na ka nyngkong nga. Ka don ko ki Samsung bym dei re full screen. Kam dei re ka full screen ka don half half le, shapoh nga shu chon le. Shu chon le, ban ai tu uba bak ruh em, shu chon da pdeng le. Are, ZX Pro bhai, come on, Usman, la sa gameplay ne shi round, come on. Shi round. Shi round. Ka, mynshuwa ka best time ka phone ka dei katu Samsung te le bat nga. Tu ka phone ka best time la. Ada phi lehkai game rem ka duna jinghang la. Tangba hadien hadien pat de ka duh na tu ka phone. Kam lah ba shna shuh lem, don tiar shuh em ka dei ka phone ba slem. Te la ban sere te mynta ka la poi sha nga rum bana shuh. Hadien kata nga ïoh la ka dei ka Redmi. Hadien ka Redmi mynta poi biang sha ka Redmi la. Pisa la dei kin pat de. Nga thied ka pisa la dei pat kin. Okay, okay, la pynma da sendiri. La pynma la isi, la pynma la isi, la pynma la. Ngam shah bat phone nyngkong nga ka dei katu ka Samsung, ka Samsung ayu re ka rong lieh ka war la. Ka dei ka phone ba rong lieh, ka Samsung rong lieh ka don tu ba chonang tu. Katu ka dei ka best phone namtai ba mynshuwa la. Ka dei katu ka best ba processor ha katu ki dor kan. Ha katu ki dor mynshuwa. Hello bhai, hello, okay. Almaro zai dei, la pynma dei. Kumwi ba noob te ïa rung gil re baba, balei ym ïoh re. Lehkai beit 1 is 2, pynpro sle, balei shim noob sa ne. Ha pro hi sus hi mo. Phim ju lehkai training ne, lehkai training sle. Test training beit sa pro hi mo. Ka ong ïa kitu ki bot ba ïa arngut hangtu sle. Lehkai training ka ong headshot beit sa arngut hangtu em. Oh, la pro sus hi le. Sa movement kan, ym dei ban shu siat, ym dei ban shu scope ba ïa khlieh. Phi lada phi training hangtu bot hangtu game em, sei da ka movement pat de. Sei movement huri hura beit ka bang thaiñ. Sei movement huri hura beit ka bang thaiñ ïa khlieh. Ym dei pat ban shu scope ha khlieh khlieh. Ym dei ban buh ka gun ha body sa siat, sa na. Dei ban turning kein ma. Sei mo pyn huri rap ïa tu lobby ïa tu, ka bang than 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 tu ki bot arngut ha ka turning. Ma nga pat Realme le tang 6 GB pat de, ta sma. Nga Poco F7 ba best bha la ki game. Oh, ta ma dos. New subscriber, khublei shibun Tei Bakha Rngi bai ba. Alma dos ne walam dei. Ym lah ne bai ZX Pro le. ZX Pro bai kata ka guild test ka mon dos mon. Okay, nice. Okay. Okay. La mar dei. Kane dei test ne boss. Yes, ba kwah ruh kai guild, ki lah ban lehkai guild. Ki bym kwah rung guild ruh ki lah ban shu lehkai wan shu mo. Namta ki ba kwah rung guild ruh ki lah ban rung, ki bym kwah rung ruh ki mat ïa mon shu mo. Nga pun lehkai re Denbor. Oh, dama. Hello Denbor, hello Legend Kang bhai, welcome back. Mantap te bro. Dar phone ruh dang lag. Le hi ka game hoi ka dei kata. Mantap te ka phone ba lag beit lem te. Ïa lehkai lang boss. Yes, why not? Okay, to ri na lai na boss mo, ri na. Nga tu u bot training te shei hi da lehkai jingrup le boss. Ta mo. Lang nem nga shu lehkai kum tu ruh boss, das mo. Oh, let's go guys, to wan mo. Nga nai na PC password. Password nai kino tu. Nga nai kino tu password dos. Lada ka pali password jong ngi dei. Okay. U password la shna dos mo. U password dei 1112 mo. Password dei 1112. Ngin pynmynta mano join. Mano ban join mynta da password 1112 password mo. 1112. Okay. Khun Tipsngi le mano ni bhai le. U Khun Tipsngi mynta u lehkai guild test dos mo. U Khun Tipsngi mynta u lehkai guild test le. Na ma dos dei. Let's go guys, ngin peit u Khun Tipsngi dos lem no, lem no dos. Ngin peit ka game te jong Khun Tipsngi mynta dos mo. Ïa u Khun Tipsngi mynta u lehkai guild test. Ei, une don ba shu add mo, ym dei ba nga ai password. Ïa u ba shu add te ngam ai lehkai re mo. Ïa snem. Ïa u ba phi shu add te ngam ai lehkai re. Shu add na tu wei mynta. Balei u join shane shiliang le. Mine le tu ba join shane shiliang mo. Okay, let's go. Ngin peit u Khun Tipsngi dos. Let's go guys. Let's go. Okay, bhai lo ma dos dei. La pynmar dos Khun Tipsngi bad. Baba, nga pat um pat ïoh re naduh mynne dei baba. Oh, mynta mo. Ai, step se baba le. Nga ruh ngam tip le baba. Phi kumno le baba. Nga shu ruh da password ruh sha kick te bro. Tas mo. Tu wei mi dei tu le. Nga i, ne phi dei tu ba don sha shiliang le. Phi dei don sha shiliang le. Balei pat don sha shiliang le. Ka bakla kick ka mut dei. Phi don sha shiliang le kick le. Phi kick mo fan long nga mut ba phi add player kin le. Ka mut nga kick tu ba phi shu don sha shiliang dei. Move tu shiliang le ta ka dei. Nai move re, la dei ban sah ba tu shiliang le mynta. Phi pat dei phi move te dos. Ta ka dei sha kick. Tu ta. To, salah. Thang ni tu, di tu orang. Okay, nice tu. Baba Denbor, phi la kano snem, phi la lehkai sia. Makan dulu. Aslam ba la. Naduh mynshuwa le. Naduh mynshuwa dang leit skul mynshuwa le. Mynta leit skul shuwa la kumba la kano snem le mynta leit skul shuwa le. La kano snem mynta leit skul shuwa. Naduh ba dang leit skul klas aïu mynshuwa le. Mynta hi. Nga shu dung chutney la. Dung chutney sha tok. Dung chutney sha tok dos mo. Ap dung chutney de. Boss, I am new subscriber. Khublei shibun Steven Jyrwa bai mo. Ki thoh 333 la ïoh kum sngi das mo. Das mo dos. Thoh 333. Em le. Thoh 333 na le. Ai nga boss, nga ZX, wat lehkai nga noob, das mo. Tam dos. Lehkai kyrsan bad nga. Are bhai, ngam ju lehkai kyrsan le. Bahar da kan dos dei. Ase game dei man bhai man Khun Tipsngi dos man. O Khun Tipsngi la pynmar ka gameplay. Bhai, sap da kan dos dei. Kum to kita sei gameplay la. La sei gameplay, la sei gameplay Khun Tipsngi, o Khun Tipsngi la sei gameplay paralok. Apa ma dei? Okay, nice to Khun Tipsngi bhai. Okay. Are? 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 Da kan bhai dos dei, i ma le gameplay le. Oh, pynbang sha gameplay dos dei. Abin ma ka gameplay man bhai man, ka gameplay ni bhai la sei gameplay man sman. Hello bro, I'm back. Ki dikhu channel, welcome back sman. Okay, welcome back to. Okay, ya. Okay, come on, sman. Okay. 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 Are? Are? Lama ma ruh dei. Ai, da kai na bhai le. Ot sala le. Hat sala da sa pynmar zei. Okay. Khnai khai, khnai ni bhai dei. Kaman khun sngi ore bhai sahab. Oh, stet shane bhai dei. Pynmar zei. O khun tip sngi la pynmar ka gameplay kaman da sman. O khun tip sngi la pynmar ka gameplay. Kumto kein dei long legend mo. Nga la kwah peit da utu ba pro sha ne kumno. Yes, pro sha kein. Le bhai le, hawa just gameplay zei. Pynmar ne bhai, pynmar ne bhai le. Okay, kaman da sman. Khun tip sngi i kop, i kop job, tas mo. Job ile ne bhai mo, legend ne bhai dei. Dagai ne bhai, dagai ne bhai kum lekai le. Wat ju lekai nga ong legend te. Boss next nga mo. Ba kick phi em le. Ta sha ong le. Ba kick phi ngam don friend le ba phi le kumno. Ngam le kumno brother, I don't have friend le. Phi le. Okay, nice so. Okay. Tang khun sngi bhai kaman da sman, 1 vs 2 guild test, kaman da sman, 1 vs 2 guild test, la pynmar da bhai dei. Da kane khun sngi la. Ne kein le fair bha ka gameplay te. Peit paralok peit, fair bha kane gameplay mo, i fair ha le, i thuh beit la. Bun um dei re tama u stet mo fan em. Peit, kuli bun um dei re ne, um dei hi re. Da la dei, la i bang gameplay namar u Blei u stet bha um fan dei. Peit just peit ka gameplay peit. Are bhai. At sala le mo. Sngewthuh da lehkai, um dei re dei hynmen, dei hynmen. I mei international. Long kum kmie le kama. Hynmen long kum ni. Ade tai ki kmie ki bar, i ki kmie bar mo kumba mo. Nga la sah ban hynmen la slem pynleng nga. La sah lang ban hynmen. Alang kum kmie. Kum i mei hi. Tama i mei te i mei hi. Dei ne na. Dei ne na. I mei te i mei hi tama. Dei re i mei mo, i dei hynmen. Okay, dosto. Okay, la mar dei. Okay, nice, wala mai ti bai kman. I dei hynmen nyngkong jong nga. Okay, nice so. Okay. Okay. Are bhai, la shi da ka da zei. Aban ma la, aban ma la, to khun tip sngi la ar da kini si la, da kait pat la kini si mo. Aban boss, dei mano ini night boss, itu night boss i dei. U dei u dus jong kini si ki rong blue la. U dei dus jong kini ki dak rong blue la. Nga try dei dus jong kini ki dak rong blue nga try. Dei rim dei na, Mister Lee. U tu night boss dei paralok jong phi si em, dei rim na. Ai kini ki dak rong blue jong ngi. Nga kwah peit account Jet Li le dan par, pyni si ID. Kama. Dei ne na. Okay, nice so. Okay. Uri dos jong kini ki rong blue mo. Hello boss, hello dos. Welcome back dosto. Okay, nice. Aban ma sha dos sing si dei. Aban ma sha le sing si, aban ma sha le. Da ka le mo ma. Wat ju lehkai ki pro te. Ki pro te wat ju lehkai nga. Okay, nice so. Are, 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 are. Are bhai. Boss phi ju leh guild test. Boss phi ju leh guild test. Yes, kiba kwah rung guild ki lah rung guild. Kiba kwah rung nai rung rung le re. Ki lah ban shu lehkai ruh. Namta kiba kwah rung guild nga ai da ka guild test. Namta kiba kwah rung ruh ki lah ban shu lehkai ruh le re. Yes, ram. Ki lah ban rung, ki lah ban rung, ka shong kumno phi. Am khang re kata. Ka phi am man la. Da kwah rung guild rung, nga pan guild da phi lah kane guild test. Te kiba kwah rung ruh ki lah ban shu lehkai ruh, enjoy. Ni hi le ma. Dei ne na. Ym dei dang guild test ki lah ban shu lehkai ruh. Namta kiba kwah rung guild ruh ki lah ban rung guild. Boss, I know first floor le. Are, first floor te ngi sa peit shuwa mo. Nga kham bang da ai 1 is 2 kane la. Kham i ki pro, pro, pro te la. Khnang ba ki na pro no. Boss, nga rung na password ruh. Shak jan tas mo. At sala na. Yo, but okay, nice, come on, gameplay, come on. Okay, nice, so. Are. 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 Come on, come on. Sei ba ka gameplay, come on. Khun tip sngi bhai, 1 is 2. Ïa kine ar ngut ym don re ba la film ruh ne la. Ïa kine ar ngut ym don re ba la film ruh ne. La sam thiah le boss. Oh, thiah suk da me da te dos mo. Thiah suk da me. Lashai le da me ngan ai guild vs guild lashai. Ïa sam da me. Ta phi kwah lehkai em, wan lashai da me ngan ai da guild vs guild lashai. Lashai kan dei guild vs guild mo. Lashai kan long kata ka guild vs guild lashai. Ïa ready mo, nangta ki players lashai. Kiba kwah lehkai guild challenge kynmaw lashai mo. Kynmaw paralok lashai. Lashai kan dei ka guild vs guild. Okay, nice one, this one. Okay, movement jong u khun tip sngi te la shu mat hoi kin dei. Dagai la. Dagai la nugai la. Very dangerous le mo, u khun tip sngi ba game dei. La shu sei sha ne bhai la. La shu mat sha sha ka game lem ba mo. Okay, nice, u khun tip sngi bhai, come on, come on, okay. Okay, okay, okay. La shu met da boss, hoi kein mo. Ba don bor long ne em ba ngan rung guild mynta sa ïa nga. Em, phi da ko rung guild te ngan ai da guild test da. Ai guild te ngam ju ai direct re. Tang da ka guild test hi mo. Are bhai sahab. Dagaid ïa ki 9 ngut da sei. Dagaid kine 9 ngut. Dagaid, come on bhai, come on. Mano ba kwah i ba lehkai u Jack, Jack, Jack. U Jack te u dagaid bha mo. Oh, da mo. Oh, Nubra le Jack le. U Jack le Nubra le number 1 le. Nai kwah re ban i. Nai kwah re ban i. Jack, Jack le Nubra number 1 le. Nai kwah re. Cha ba dei nga ba rung kill bad phi. As murus. Okay, nice. Bhai, come on. Seba gameplay, come on, come on. Ka gameplay ki jong kine siew khun tip sngi la ne ma ne tip guild test mo. Tama da ka i le mo. Okay, nice, oh. Okay. Okay. Kren banyap. Oh, Jack, Jack Nubra number 1 le. Nai kwah ïa peit har le. Oh, Nubra ne bhai le. Jadi ne paralok. Okay. Kero ki noob suda. Tang ba dang pro hi phi boss. Are, oh, mlar le. Oh, mlar le paralok dei, mlar dei. Oh, mlar sela. Oh, mlar le, kren ta le. U khun tip sngi kata kata gameplay mla dei, la slem ne. Hoi, la slem hi khyndiat ka stream. La shi kynta le, ani la slem le mo. La shi kynta le, nga ruh kam tip ba la poi shi kynta stream le. La shi kynta beit thik khlem duna khlem tam le. Okay, to wan, okay. Next mano kumto da basot. Next mano kumto. Next mano kumto. Next mano kumto, dos. Nga la klet nga mo, nai ngam ta mo. Okay. To be ready mo. Be ready, be ready. Be ready mo. Password dei 788 mo, password dei 788. 788 dei password mo, 788. Let's go. ZX Proxy. Em le, une la mih na guild jong nga mynshuwa le, mai la kair le une le. Une ZX Proxy u dei na guild jong nga le mynshuwa le, mai la kair le une le. La mih hi na guild jong nga le. Sala le, ai la kair une bhai le. Ai to isian mo. Uto Proxy mo le ka guild test ha ka i ka rukom le, mynshuwa la mih na guild jong nga le. At sala le. At sala le. Phi la mih na guild test te, ym don jaka shuh re le, ym to te. Ba phi la ka guild test ym don kam shuh re mo. Isnem. Okay, phi associate mynta, come on, let's go guys. Associate mynta. U associate mynta la guys mo. U ZX Proxy la mih na guild jong nga mynshuwa. Sala le. Mur kai friendly le boss. Oh, tamo. Ngam kwah la ka guild test le, kami ong le. To, le sa join next te. Ta kwah la ka friendly te sa lehkai. Le ta kwah la ka guild test te ym don jaka shuh re mo. Isnem. Isnem Proxy. Nga la ong phi la mih na guild ym don jaka shuh re phi la ka guild test biang ngai kiba la mih na guild mo. Nga la thait ap ban lehkai sa ma nga. Khun tip sngi ngi phi lehkai mobile ne PC. Are, tas mo. U khun tip sngi ngam tip le, lehkai mobile lehkai PC le. Une associate don guild lang butu lit. Om dei lit, u ei tu. U ei tu nga la ruh kyrteng ïa u tu. Hello, Shama Star Sim. Baru shan wai tip nong. Okay, come on, bhai, come on, come on, associate, bhai, come on, come on, associate, bhai, come on. Okay. Are. Are, bhai. Dagaid le, Rosei. Dagaid le, gini, dagaid le. Hoi, dang rung jatni kan. Mut bam ja ta le. Mut bam ja em ta ka dang rung jatni mo. Okay, to la thar ka stream la poi 150 like, ngin lehkai rim ko noh ba 100 tyngka mo. Em la poi 150 like, ngin sa lehkai rim ko noh kaba 100 tyngka mo. Sa buh por leh khyndiat mo, dang bun ba ka por leh mo. To shibun poi na 150 like to. Ba lehkai rim ko ba 100 tyngka shibit. Okay, next to. Rematch, please. Okay, to khun tip sngi to. Tang 20 tyngka sala le. Hat sala, tang 20 tyngka mo. Ada pesan kambun mo. Okay, to ri khun tip sngi mo. Une bhai la send na ka super chat kaba 20 tyngka, da dei kaba rit ruh. Khlem don ba ïa super chat te mo. Ngi la ne khun tip sngi rematch dos mo. Un lehkai rematch 1 vs 2. Lehkai ma nga lei te Arshad double kill, tas mo. Are bhai, la pynmar zei, la pynmar dei. Ym lah leh ni Asian leh, kumno mynta leh. U Asian ym lah leh. Hat sala leh. U khun tip sngi utu ba pro gameplay mynne la pan rematch dos mo. Rematch 1 vs 2 la pan. Okay, to beri, khun tip sngi dos mo. Khun tip sngi pynjoin da password leh at friend na. Boss, ïoh lehkai nga ba na guild phi. Ba na guild jong nga te. Tip leh. Tip leh, ar leh. Ai leh, ai leh, ba guild jong nga ba. Tang ba phi lehkai na liang ruh, hi, ai leh, ba phi lehkai de. Ba phi lehkai na ka liang iwei de, ai re mo. Mar ngan ai da ka, nga ai, tang ba phi lehkai na liang ruh, hi. Mar ai guild test lane friendly kine CM ka daw leh. Okay, nice, come on, come on, come on. Okay. I bang bha movement khun sngi hoi. Ba ka chu bhai lehkai movement ne. Okay, Okay, nice, Christian, Mike, Modest one. Okay, nice, oh. Okay. I am fan of Baba Dunbar. Oh, bana selalu jadi game tamo. Khublei shibun brother mo. Okay, nice one, Mike, Modest, Mike, Modest one. Ace Assassin, bhai, lah pynmah ka gameplay, Modest one. Ace Assassin, bhai. Silakan dulu, Zai. Okay, nice, oh. Okay. Are, bhai. Mana pernah lah sibit lah. Mana pernah aku ya sibit terai. Apa malu sibit khun dei. Ka jingïakhun ba la pynmah, ka jingïakhun ba la pynmah sha sha sha, come on. Ma nga Vicky boss, ma phi Vicky ma. Okay, welcome to Sim Vicky to. Are. Come on, Asian, come on, come on. One is the gameplay, come on, come on. 1 vs 2 gameplay. Hello boss, hello Xiaomi ki shala. Are. Bhai, la shu mat dos. La shu mat, la pynmah ne bhai, come on. La rah ne bhai shi round dos dei. La pynmah ne paralok dei. La pynmah ne bhai, la pynmah le. Hello boss, hello Xiaomi ki shala, welcome back to my stream. U Ace Assassin la sei shi round le bhai. Da ka dei ni se mo. Imat shibit da ki la kumne em, hap ai kaba kham pro shuh le mo. Kumno na? Ai no da kaba kham pro shuh na ngi run. Ai da kini ka ju ina. Kini ki la pro hi, da phi la la kini em la pro sha le mo. Dei na na. Boss phi la face reveal ne story em. Face reveal phi la i ka dur na, kamar face reveal mo. Okay lang. Kono boss, klan hi, ya sang klan dos mo. Siang kata ka dung ketung ti kano ya mi le, dung ketung semua. Oh, dei, tap dei. Hello boss, hello. Jiti le bam jai la dei. Bet. Sngewbit le bro, ka dang jitni. Le le sa shipang to, sa shipang la dei mo, la jan khuid le. La jan khuid sa shipang mo. Sa kumba 1 minit 2 minit la khuid ïa ine. Hap dung le. Hynrei dam dung sa bang mo bam jai le. Nga dung sumynken, nga dung piat, nga dung dung tap le. Liu le, tang le ïoh mo. Nga dung sumynken, nga dung tip. Kano tylli trai, kano tylli trai. Kano tylli trai dos. Kano tylli trai ong sia. Guess sia kano tylli. Da ki phew shaneng ba kan. Nga subang bha da dung tung. Hynñiew, hynñiew tylli na le. Hoi temo. 29 tylli le. 29 tylli le. 29 tylli, sa sat mo le hynñiew tylli le, che le. Hynñiew tylli na le. Ah, salah le. Ka san, 29 tylli le. Okay, nice. Okay. Em, dei sumynken bab, une dei sumynken ngur le. Ba sat bha le. Une sumynken dkhar le une. Ba saw le. Okay, nice one, bhai, come on, come on. Okay, nice. Okay. Nga khlaiñ bam sat le nga, le kumno le. Nga ban bam ja, bam, nga bang bam sat le. Ka sat terus nga bam sat bha mo. Khynnai de boss, bam sat ta mo. Ada boss, subscribe, like, khublei shibun lang tu semua. Sat shuh re dos, ngin ym len te le. Sat shuh re mo. Te bor phalkai lem re. Oh, tas murus pynshai channel. Phalkai, bilang phalkai. Phalkai be bro mo. Okay, nice dosto. Okay, okay. Okay. Are. Apa mare vlog dei? Apa mare bhai, apa mare, apa mare. Mana pernah sibit? Mana pernah sibit tu? Okay, nice one, pack bhai, mana semua, one pack, mana semua. Are bhai, nice so. Are. Are. One pack bhai, sei ka por, come on. Tang wei te le mo. Oh, em le, ni bhai le kai guild test tu sian mo kumno ne. Te bla ni bhai le kai win tu guild test le. La no stay kan poi sni bangin i ïa phi ba phi le kai la de. Stream. Da la thied phone ma nga mo. Ynda nga la thied phone la de te phi sa i ba nga le kai stream la de mo. Ynda nga la thied phone mo. Mynta pat ïoh na. Nga kwah beit ka phone kaba rem em, nga dang ap ka iQOO 11 le, iQOO Neo 11 em. Nga dang ap beit katu le. Nga dang ap beit iQOO Neo 11 le ka dang. Ka sa mih katu mynta bnai le ne, ne bnai ban mih. Nga dang ap beit katu le, katu kaba don ka processor kaba 8S Gen Elite le. 8 Elite mo, kaba don ka processor kaba 8 Elite. Nga kwah da katu te le. Kaba don ka AnTuTu score haduh 3 million plus te le. Nga kwah katu te ka dang. Nga dang ap beit katu mo. Ynda la mih katu te nga la thied le. Em, nga thait ka iQOO ka la rem lut le, katu ka iQOO 15, nga thied katu kaba kan sa poi kumba 35 haduh 40 hajar kumta. Katu ka iQOO Neo 11 em, kan sa mih ka dor kumba 35 hajar haduh 40 hajar. Te nga mut thied katu le. Nga ïoh da ka AnTuTu score kaba 3 million em. Te sa la kai stream la de pyni face reveal la long kan ba le la. La long kan ba mon. Dei ne na. Nga dang ap beit katu mynta mo. Ynda la mih katu nga la. Phi la i ba nga la kai la de la face reveal la leit na rong shilong trai. Ka face reveal te jingshang ap ïa kata ka 10K followers am ta mo. Ka subscribers te ka la poi, hynrei kan ap sa ka 10K followers mo. Ynda ka la poi sa ka 10K followers te ngi la ïoh ban leh face reveal ruh. Ki mrad ruh da pyni dur la kena. Yes, oi. Okay, nice to, nice to. Thied da jong nga na leh, ngam thied leh phone rim na. Ngam sngewtynnat leh phone rim, la bat kiwei te leh. Nga kwah beit kaba la long trai ka dei leh. Ka phone jong phi la dei ka jong phi te leh. Kam dei leh kata ka jong nga. Dei ne. Thei thei, handsome mas mo. Dei mano ba thei thei phi? Phi la ïohi sa nga. Pat ïohi ïa nga, kumno phi ong handsome ïa nga leh. Ïa nga ym trai, phi la ïohi nga trai. Kiba ïohi nga trai da kumno kumno kito ki old followers jong nga leh nga trai. Kumba 2000 follower ïohi mynshuwa. Kito se ki la lah ban ïohi nga ka dur jong nga mo. Tangba da dei kito ki 2000 em, ka views ka poi kumba 300, 400 views story mynshuwa. Tang kito nga trai kiba la ïohi dur jong nga. Tangba ki la ïaklet nga trai, namar la slem bah te leh mo. La kumba shi snem tam te leh mo. Te ne. La shi snem tam ngam ju pynlait ïa i shuh Instagram. Ka dur jong nga kan. Okay, nice to. Tang na i sur la sngewthuh hi. Ah, tam. Salah. La shu ong leh. Tang namar ka sur kumno la phi la sngewthuh mo. La shu ong leh phi dei. Long tang ka sur phi hi la bhabriew kan. Ah, salah leh. Cha leh phi leh. Ïa madan bor ka dur kum dara. Chish leh. Chish leh. Kynthei te leh katu leh. Kum ka dora na leh. Ka dora ka la rangbah leh khyndiat leh ka snem. Ïa hap shuh leh ban nga trai. Nga trai ka dora la rangbah khyndiat ka snem. Kano ka snem ka dora? Ka dora kano ka snem? Nga da peit ka dora nga i kop la kham rangbah leh khyndiat leh. Ïa hap shuh leh ka snem jong nga trai leh. Kano snem ka dora? Ha? Nga i kop ïa nga te ka la kham heh leh katu leh. Mynnin phi wan sum shaei boss, mynnin wan sum shaei, sum ha ïing mynnin. Sum dei tha ïing. Sa sum shaei phi ong. Sum shaei phi ong. Nga sum dei tha ïing mynnin mo. Sa sum shaei phi ong leh. Salah leh. Kine si ki mut pynïahap ïa nga ka dora te leh ïahap shaei leh. Ah, ïahap shuh leh. Dora ka la nga shu To na pynmih leh mo. Kiba ïohsngew te ki la tip, ki la tip nga trai. Na pynmih leh nga pynmih ïa kata ka personal information mo. Nga tip katu kane tangba that ïa leh. Ïa hap leh wan pynmih nga shaphang kiwei mo. 29 katu nga don nambar da kwah, la wai 29 leh nai leh. Ani ni lit la. 29 snem. Leh bun leh nga ta te nai leh. Mano ba ong nga itynnad ka dora, ngam itynnad re mynta. Nga mynta itynnad kaei. Mynta nga itynnad kaei, tip. Kaei trai. Nga mynta itynnad ka Free Fire India leh, kwah ka Free Fire India. Ore bai. La rah ne. Nga mynta nga itynnad V-Bucks bad ka Free Fire India leh. Nga mynta nga itynnad V-Bucks bad ïa ka Free Fire India do. Kon mi. V-Bucks bad Free Fire India leh, nga kwah mynta leh. Tip no. Ka thong jong nga mynta. Nga kwah ka Free Fire India bad ka V-Bucks. Are ne ba la lah leh 1:2 dei. Krum ta leh. Une ba la lah leh dos 1:2 leh. Une u Mrung Gil ne Mrung na. Une u Assassin Mrung Gil ne Mrung na. Une ba la rah 1:2 mo. La jan lunch mo boss katu. Yes, la jan hoi. Ei, une Assassin u Mrung Gil ne Mrung na. U la lah ïa ka Gil te 1:2 mo. Spek no leh la ka phone. Okay. Ace Assassin ba ngan tip. Okay, Mrung Gil dei. Okay, ap shaphang dus mo, ngan theh shane khyndiat. Nangta la dep te leh, tung tab leh. New boss. New mo dus. Are you sure, brother? My brother, are you sure? Huh? Ai ba sot ap mo khyndiat mo, ap khyndiat, ap khyndiat, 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 wa. Ruko na ba. Ruko na meri jaan. Hat, salah la. Okay, okay, okay. Lada dang don bor tang tap te dos, lada sa ka por ban bam la shaphang. Mo dos mo. Dei ne, ai lang ne psia. Ai lang ne psia, ha? Do you guys want to ai lang? Okay, nice song. Ap khyndiat mo. Khyndiat. Ruko khyndiat. Ap khyndiat, em slem re. Ngan khyndiat, khyndiat, khyndiat. Okay. Te chalo ke. Ngin ïa pynlehkai bha noh ta ka stream ka jong ngi. Let's go guys. Are you guys ready? Good boy. U Ace Asian la lah Gildas mo. Ai noh ïa kitu, ïa ki blue boss. Ai noh ïa ki blue. Ki blue ki Nugraha leh mo. Ei. Kumno? Ïa ne Ace Asian ngin pynlehkai kynduh bad no. Bad itu ba super chat mynne dei. Mano tu ba super chat mynne nga klet ma nga. Oh, itu ba super chat mynne nga klet. Ai noh ba tu ba hai mo. U Ace Asian la lah ïa ka Gildas la dos. Te ma ne ba hai mo ka rung gil re. Ba sukal ke friendly em. Te ngin pynlehkai kynduh noh bad itu ba super chat mynne mo. Te wan tu ba super chat mynne wan noh. U Ace Asian la lah ïa ka Gildas 1 vs 2 te leh. Pynmar dei Khun Tip Sngi dei. Okay, wan noh Khun Tip Sngi wan noh. Khun Tip Sngi wan noh mo. I want to join your guild. Oh, like that brother. Okay, wan noh Khun Tip Sngi wan noh. Khun Tip Sngi, don shaei Khun Tip Sngi? Shaei don Khun Tip Sngi wan noh dos, ngan ai wan san Khun Tip Sngi leh mo. Khun Tip Sngi, don shaei? Ba man sa. Where is Khun Tip Sngi? Where is Khun Tip Sngi? Add friend kham add re nga. Khun Tip Sngi te leh, jah shaei leh. Ka friend kham add. Ngan leh kumno te ba hai leh. Jah shaei te ba hai. Ai, Khun Tip Sngi don shaei? Itu ba hai la super chat ïa nga mynne jah shano? Oh, Khun Tip Sngi ba la super chat ïa nga mynne jah shano? Ai, Khun Tip Sngi ba hai. Shano don? Tu ba hai te leh, kum kai leh dos dei. Shibit sa wan pan shibit leh. Mynta ym don re shibit sa wan pan leh. La mih na stream mat. Peit paralok. Mynta ym don re sa wan pan shibit leh hap shano leh mo. Jaka ban ap beit haduh da kut mo. Khnang ban lehkai noh. Hynrei mynta ym don shuh re te da kwah shibit ai shuh leh mo tu ba hai mo. Kum kai leh mo. Kum kai tu Khun Tip Sngi leh. Super chat sala leh, super chat leh tang lehkai rum lehkai mo. Dei ne paralok. Okay. Ang chan shuh pasot ta te mo. Okay ta. Ngan shna shuh password. Ngan shna shuh password. Khun Tip Sngi don shaei? Ngan join. Okay, to to. 3456 password. 3456 Khun Tip Sngi. 3456 mo. 3456 Sngi bai. Join noh Khun Tip Sngi, join noh. Khun Tip Sngi la wan join leh. Oh, ka stet leh la wai leh. Bhai, jing stet noh Khun Tip Sngi kum join te leh. La wai leh. Stet pat leh ne bhai mo. La shu stet ne bhai leh. Khun Tip Sngi te leh, la shu Tip Sngi sha leh mo. Oh, ka stet join te leh. Shi i leh. Are bhai. Chalo guys, chalo. U Khun Tip Sngi da lah ïa une em lah ïa rung gil mo. Mar une dei ba jop mynta wan ïa em. U Khun Tip Sngi la da lah ïa une lah ïa rung gil mo. Ïa sena. U Khun Tip Sngi la da lah ïa une mo lah ïa rung gil namar ba une u dei ba lah. Uba lah ïa to ka Gildas mynta mo. Une u Ace Asian. La da lah ïa une em lah ïa rung gil Khun Tip Sngi dos mo. Te let's go guys, ngin peit to Khun Tip Sngi lah ne em lah ne. Lah ne em lah try dos 1 vs 2, lah 1 vs 1 mo. Lah pynmar dos dei. Nga ruh la dei mynne pat ïoh re. Hello Donbor, hello John Kharjarin. Welcome to my stream dos, welcome back dos, lah pynmar sha dos dei. U Khun Tip Sngi bad u Ace Asian mynta kin ïakhun ïa kata ka 1 vs 1 gameplay, kin pynmar gameplay shibit. Mynnin phi sdang don supporter Dkhar mo boss, yes hot. Next game, I know, ïa u blue, ba dei ma nga. Tama. Ïa ngi te kumno, ngi ruh support lang, ai lehkai lang re. Ai, blame ai. Mano ngam ai re. Okay, nice so. An ma dos dei. Ngin peit ka gameplay, come on, come on, Khun Tip Sngi bhai, come on. Khun Tip Sngi mynta u lehkai kata ka 1 vs 1 gameplay, bad tu bhai, come on. An ma dos dei. Let's go guys, let's go. Nai klik kumno khein boss, ba ngi tip ba u. Tu la san pisa te leh ai lad ïa u te boss. Oh, tama. Okay, nice so. Khun Tip Sngi. Come on, Khun Tip Sngi bhai, come on. Ace Asian bad Khun Tip Sngi ka 1 vs 1, are bhai. Nice one, Asian bhai. Para pro ling sila. Are bhai, sab headshot khun ïa, come on bhai, come on. Khun Tip Sngi bhai, lehkai bha ka gameplay, come on, come on. 1 vs 1 gameplay, Khun Tip Sngi bad u Ace Asian. Okay, nice so. Okay, nice one, Khun Tip Sngi bhai, come on, Khun Tip Sngi. Movement, ka movement bang, are bhai sab. La shu man ka gameplay, come on, come on. Ka gameplay ka bhai bang sha sha leh bhai, ka rum tu leh. Da ka dos dei. Ka ju gloo wall skin, ka ju gloo wall, tama. Ka ju smoke gloo wall leh, kham kano peit leh bang dos ka jingïakhun dei. Ka jingïakhun ka bai bang shisha leh mo. Ka jingïakhun ka bai bang shisha mo. Dei ne ne na. Okay, nice one, Khun Asian bhai, come on dos, come on, Khun Tip Sngi. Ai ngi kiba dak blue ngan thied super chat tas mo. Are bhai, ba thied super chat bhai khnang hi. Dak blue ngan ma ki peit stem sala ki ko leh mo. Asala leh. Okay, nice one, Khun Tip Sngi bhai, come on dos, come on. Khun Tip Sngi bhai, come on dos, come on. Khun Tip Sngi bhai, la shu mat dos bhai dei. Hangne te la ma lut leh, hangne te la ma lut leh Khun Tip Sngi leh. La ma baroh mo. Une bhai step har kum lehkai dos mo. Okay, nice so. Okay. Okay. Ai lang lehkai lang 1 vs 1. Donbor, please face rule no leh hu. Ani dos face rule nda la poi sa ka 10K followers mo. Ka subscribers nga la ong nda la poi baroh 20 te nga la ong. Ym dei poi tang wei, nda la poi baroh 20 nga la face rule mo. Ka la jan poi Instagram rum slem shuh re. Instagram rum sa kumba 3500 ei, nga la poi mo. Sa kumba 3000, are bhai. La shu met ka jingkhun le. Khun tip si bai stad ban player. Zai. Mynne nga ai 1:2 test khlem lah re, hynrei mynta 1:1 te la ma dus mo. Super chat te la come back da ka super chat ne bhai le. La come back da ka super chat dus zai. Okay, nice, come on, Khun Tip Sngi bhai, come on, dus, come on. Oh, Khun Tip Sngi la pynma ka gameplay, kumta. Da kai dus zai. Da kai ne bhai le, da kai ne bhai le. Okay, nice, so. Bam zero te wei jiwet, tip shu le. Start pa hanu pa hai mo dus mo. Oh, jingla kai ne Khun Tip Sngi te le i bang sha gameplay dei. Jop suk Khun Tip Sngi, das mo. Okay, nice, come on, Khun Tip Sngi bhai, come on, come on. Khun Tip Sngi bhai, la sa ka gameplay, come on, come on. Khun Tip Sngi bhai, come on. Ka gameplay ban mar zai. I bang kum le kai, okay, nice, so. Are peit dus bhai. Da la dep kane ba button. Are bhai sab. Kumno kumto le. La shu met le. Ye kya bhai? Kam clear bha re ka stream, clear, volume clear, em clear ya phi try dei. Hello boss, hello Donboklang. La shu start ka jingla kai ne bhai dus zai, i bang le mo. To kin la. But screen mynta shipang ka sur Donbor. Oh, mynta sma. Jing pro te ni. Ka dei ka network ka thara ka tu mynne. Boss le kai le ma bhe, ne le kai shwa da kane ne boss. Mynta sma. Clear re. Pyrba jump shot ne gai. Hoi, le kai jump shot tama le kai jump shot ka shotgun te le mi si re mo. O le kai jump shot kawei shotgun mi si re. Yes, ma'am. O le kai jump shot kawei shotgun da isi re gameplay. Clear bha re ka stream. Clear re phi ba. Balei kumta ka stream clear re. Oh, la slow network jong nga ka mo dei. Ka dei ka daw ta mo. Shiwan like share noh mo, khublei shibun. Okay, clear re kein boss. Okay, sa clear sa shipang dus mo. Okay, nice one, Khun Tip Sngi bhai, come on, dus one. Khun Tip Sngi bhai, come on. Okay, nice one. Okay. Balei ka network kam clear kumta? Kam clear re ka stream la. Kam clear re. Okay, nice, so come on, bhai, come on, come on. Ka gameplay, come on, come on, come on. Okay, nice, so. Kan sa clear sa shipang ba se. Stop le, da bang network kumta dei. Nang la stream network te le subang shir le mo. Da ong ruh tam sneng Donbor sela, tam sneng. Sela ngan ai jingsneng ma nga shibit la. Okay, nice, so come on, come on. Okay, nice, so. Kumno ha ngi clear, he? Ha ki clear ma. Ka long 1440p. Ta ai 720p ngi le. Ai 720p ngi le. Tapi ko ban clear ka stream de ai 720p. Nai ai re 1440p, ai 720p ngi le, kan kam clear le. Sala le 144 le phi le hi te le. Network chapri le. Off nga shakik shwang shwang. Da ma. Kumno ta des, come on, bhai, come on. Okay, nice, so, so. Kam clear ka stream. La come back Asian dus mo. U Ace Asian la come back dus. La shu flop dus am biar network kumta dei. Nice, 720p boss. Ka clear em clear ne disturb ki ai kata network ruh. Phi ai 720p ka clear em clear ne disturb bhai. Ka biang le ka stream ka clear boss, clear. Ka clear le. Ar sala le. Nga pa na phi ka mih 140. Oh, kata ka network jong phi kata te. Kata ka network jong phi kata te. Kata ka network jong kata. Kata ka network jong phi mo. So na. Ar sala le. I bang ne Khun Tip Sngi hoi kin dus mo, da kan Khun Tip Sngi bhai, come on. O Khun Tip Sngi ka 1 vs 1 gameplay la pynmar zai. Da kai ne bhai le Khun Tip Sngi le. La shi da kai le Khun Tip Sngi mo. O Khun Tip Sngi la pynmar ka gameplay. Come on Khun Tip Sngi bhai, come on. Khun Tip Sngi bhai, okay. Nice, oh. Okay. Mynta la clear, thanks, oh. Dele re ka network, net re, net, net. Okay, bhai. La shu da kai le. La shu da kai le. Ki bym clear, kum clear, ai da ki, ai da ka 720p mo. Nyan ne tu network tu jrong, ha tu setting ai da ka 720p, la clear ka stream. Asnam. Phi ong clear, clear sala le. La hiar ka network jong phi tu le, ïa clear. La shu da kai dus ne bhai dei. Big fan bro, khublei shibun Kharsan Kharwar dus mo. Adma dus ne bhai dei. La shu pynma ne bhai le. Hangne te le i bang sha jingkhun un mo. Da kai ne bhai, come on dus mo. Une bhai la shu pynma sha ka gameplay, come on dus mo. Big fan bro, khublei shibun. La shu mat shi sha ka gameplay ne bhai. Ka gameplay jong ne bhai la pynma dus dei. Okay, nice, so Khun Tip Sngi bhai to. Okay. Okay, nice, so. Come on, Khun Tip Sngi, come on, come on, Khun Tip Sngi, come on. Boss, ai shi game se. Oh, ai shi game mo Chanlang tu bro. Tama. U Chanlang tu bro kyrteng na game. Ada be lekai Chanlang tu bro, padu lekai se. Ai, ni bhai leng ngai so juan berbor le sini ngale. Dep ni semanga mo buat dan bor. Are, tama. Okay, come on, Khun Tip Sngi bhai, come on, Khun Tip Sngi, come on, come on, Khun Tip Sngi la sa ka game de bhai bang, come on. Khun Tip Sngi bhai. Okay, nice, so. Okay. Are. Bhai, Khun Tip Sngi, come on. Ka gameplay ma sha Khun Tip Sngi dei. Da kai ne bhai la. Okay. Ai ki blue boss na kali arngut. Ya, u Khun Tip Sngi tama. Ore bhai, la shu mat u Khun Tip Sngi. U Khun Tip Sngi la kawang te le, bhai. Da ka super chat le pro do zai. La shu met, la shu met ka game dei bhai dei. Ma u khun Tipsngi, u khun Tipsngi ha ka wan u lap lim ine le. At gila kumno ne khun Tipsngi la. Une bhai don friend pat le ban nga le mano ne le. Une khun Tipsngi dei mano. Une don friend pat le ban nga le. Mano ne le. Eh, pero don mei thu ne. Une bhai don friend pat le ban nga le. U khun Tipsngi ban nga don friend pa. Dei mano ne le. Hei, paralok, mano ne? Oh, sala le. Ym dei ne le tu. Oh, ym dei le. Ym dei, ym dei. Ym dei, ym dei, ym dei, ym dei, ym dei. Ne dei? Nga sngew kumba dei tu le. Ym dei le, tharai hawat, ym dei le ta. Mano le ne 411? Prime 6? Mano ne? Khun Tipsngi? Oh, don friend pat le ban nga le. Mano ne khun Tipsngi le. La jylla kan lu mission khun Tipsngi. Ha? Khun jong Tipsngi, mynta mo. Khun Tipsngi te le ne le. At gil ne at ne, khun Tipsngi rung gil rung ne. Khun Tipsngi rung gil rung ne. Oba don bor, sa nga, please. Jia phi la jop ka gil ta sem. Nga ko ban tip khun Tipsngi rung gil rung ne. MG X, I know, ya, ya blue boss. Mynta mo, I know blue mo. Oh, khun Tipsngi bai. Cha ja khun Tipsngi. U don don stream. Rung gil rung ne bhai le. Sa accept na gil, oh, la rung gil. Sa shu accept. Rung gil ma. Okay, la rung dei. U khun Tipsngi don na gil mo. U khun Tipsngi la don na gil nda dus mo. Chalo guys, tate ne bhai la jop ka one shot em. Tate ba ai one shot le, habe pteng jing one shot le tate mo. Tate ngi habe pteng shwa ïa ka 1 vs 1 tate mo. Dei ne ne. Chalo kai na shwa ka redeem code, nangta ngin sa wan lehkai biang one shot mo. Biang biang na. Chalo ngin lehkai na shwa ka redeem code shi game. Nangta ngin sa wan biang sha ka one shot bad u khun Tipsngi mo. Chalo. Chalo guys. Ngin account ka redeem code 100 tyngka. La redeem. Kane ka redeem code dang pteng tu ka redeem ba shisien mo. Kane ka dang pteng tu ka redeem kaba shisien. Kan mo nam kan mo na. Kato ka redeem kaba ngi kan pala rum pynda shisien. Ngi dang pteng katu mo. Wan noh. 100 tyngka mo. 100 tyngka ngan ai. Blue kumno, ïa la ka redeem code ne. Ïa beit, la ka code mo. Ïa beit, belum ïa. Ïa beit baroh la ka redeem code. Da password. Da password. Redeem mo. Chalo guys, lehkai na shwa redeem code, nangta ngin sa wan biang sha ka one shot gameplay mo. Ready noh, ready noh kiba kwah lehkai redeem code. 100 tyngka mo. 100 tyngka. 100, 100, 100 tyngka. 100, 100, 100 tyngka. Ready mo. Okay. Ngan ai da ka purgatory map mo. Ngan ai da ka purgatory map ïa da lypa mo. Peit paralok mo. Nga la ong lypa phi ïa da lypa kane purgatory map. Hynrei la phim da lut re ngan ai spectate mo. Kan mo kata mo. Ai headshot ne ai body shot ne. Ai headshot ne ai body shot ne. Da headshot ruh bun panel dei. Ai da body le mo. Ai da body le mo. Da headshot ruh nga sngew ki bun panel le mynta em jynjar le kin sa da ki ba don panel le mo. Da headshot dei ne. Ai da body mo. Biang biang ne. Nga da ai da headshot em nga try kin sa da ki panel le. Ki bun panel bha le mynta le. Ai da body mo. Biang em. Chal ka wan da ka body te mo. Let's go guys. La ready em. Nga ai da ka body shot mo. Mar ki panel ki mynta kin sa ïarah kai le ta ka dang. Ta ka da body na. Lait ka sa ïarah ki panel le. Mar ki panel ki bun bah te le mynta le. Nga thait kin sa ïarah kine panel mo. Nga la i ba ki bun bah ki nuksa ki panel em ta ka dang em. Ngan ai da ka body shot mo. Ki body shot te kim nym rah da ki panel. Kin rah ba ki fair play barabor. Ngan ai da ka body shot mo, birdie mo. Kane ka long ka, nga shna da kane ka esports mode mo. Nga shna da ka esports mode mo, kynmaw kata. Nga la shna da ka esports mode mo. Te character rah katba phi mon mo. Rah katba phi mon ki character. Rah katba phi mon. Body shot. Body shot. Wan again. Let's go again. Okay, to dosto. Wan again mynta mo dosto. Ready ne, ready ne? Are you guys ready? Are you guys ready? La wai khun Tipsngi da lut ka map sele. Khun Tipsngi khun da lut ka map, I expect ne bhai mo. Oh, khun da lut ne bhai ka map dosto. Okay, da lut ka map. Te nga la phi da lut sa kane ka map purgatory ka kloi. Ka purgatory map mo, da lut noh ka kloi. Hynrei phi khlem wan. Nga duh mynne nga la pan, hynrei phi khlem, hynrei phi khlem wan. Eh? Ïa kaei kata? Wan shano dos, wan shano. Wan shano mo, dos mo, wan shano. Alem boss, okay, wan Vicky Kharwan. Peit ngan ai di room dos mo. Ïa ready dos mo, ngan ai di room sia. Peit dos peit, peit dos peit, peit dos peit. UID, nga da add PC baroh kumta te le la jynjar le ka room la full le. La full le ka room le, tang bai ar le. Haba ai password le. Ïa tang PC la full le ka room te. Okay, te da join ata da password mo. Isnam. Ym dei tang ma nga, tang ma nga le, tang ma nga te full le ka room le tang shipang le. Okay, download khublei, channel download ni bhai yang sa password mo. Jan na download ni bhai yang sa password mo. Ïa snem. Ïa snem. Ata blue na le, veng no bad blue shibit le tate. Veng blue no le shibit tate mo. Veng no le ki blue shibit tate le. At sala le. Ki ba na gil ki ong ata na gil, ki ba na blue ki ong ata na blue sala. At sala le. Are bhai. Don ba use panel. Kia don ba use panel ka dang ai da body shot. Nga tharai kin kham duna ba use panel. Da ai ba da body shot em da ki use panel ruh ngi ithuh ta. Khnang ngin ithuh. Da ka dang ai khnang body shot mo. Nga tharai headshot ki ïa rah ki panel le. Ngan ai da ka redeem code ba 100 tyngka kane mo. 100 tyngka mo. Body shot mo, body shot. Ha kane ka por ki tri ma mo, ready khlui khlui mo. Body ma, ha ka body mo, body shot kane. Khnang ki lait panel da ka dang ai da ka body shot. Let's go guys. U password un long. U password un long. 678 mo. Password 678, join no. Password 678 mo. 678. 678. Wan no. Nga la ong lypa mo, da lut lypa nga la ong naduh mynne. Nga la ong lypa ïa phi mynne da lut lypa. Dei mynne na. 678 mo. Nga la ong shuwa ïa phi shuwa phin lehkai da lut lypa kane map phi khlem da lut em. Wat shu nga expected mo. 678 da password mo. Nga la ong ïa phi mynne da lut shuwa, shuwa phin lehkai ïa da lut shuwa kane map. Wat ym ong ba nga balei nga expected mo. Wat ym ong ba balei nga expected ïa phi kine ba khlem da lut kane map mo. Wat ym ong mo. Ïa snem. Nga la dep ithuh lypa ïa phi mynne da lut lypa kane map. Phi khlem sngap te la. Te wat sngew ïa nga ba expected ïa kine ba khlem da lut kane map mo. Wat sngew ïa nga paralok ma la ire. Nga dep ong lypa. Nga dep ong lypa ngam shah team up, ngam shah ñiah kali mo. 678 da password dos mo. 678 u dei password. 678 u dei password. 678 u dei password. Ngam wat sngew ïa dos mo. Ngam tip re da phi la shong expected phi la dep da lut, dep da lut. Hynrei nga la ong lypa. Ïa da lut lypa kane map phi khlem sngap. Password 678 mo. 678 u dei password. Nga la ong lypa te la phi mynne ban da lut lypa kane map. Phi ïa sngap re dei. 678 da password dos mo. 678 u dei password. Wat sngew ïa mo. 678 u dei password mo, join khlui ba khlem pat join re. Join khlui khlui kiba khlem pat join mo. Password 678 khlui khlui. Kiba khlem pat join sngewbha join khlui password 678. Password 678 mo, 678 is the password mo, 678 is the password. 678, 678 u dei password mo. Khlui. Glue wall um dei re unlimited. U dei, um dei re unlimited mo. Password 678 mo. Password 678. 678 mo. Password 678 dos, ïa kynmaw kata. 678 join khlui. Are, da lut, okay, ïa like profile game jong nga kein. Ïa like ka profile game jong nga. Ïa like ka profile game jong nga mo. Ïa like khlui khlui ka profile game jong nga, ong to ha chat, ïa like profile game jong nga. Ïa like thar thar ka profile game jong nga dos. Password 678 mo. Password 678. 678. Are bhai. Are bhai sahab. Mano dang don khlem da lut la. 678 u dei password mo. Okay, let's go guys. Sa wei, sa wei, sa wei. Password 678 mo. 678. 678 dei password mo. 678. Sa wei, let's go. Let's go. Let's go guys. Phi kine serious mo. Mano ba rah ka booyah shibit. Mano ba rah ka booyah shibit dos 100 tyngka redeem code mo. Hello. Donbor, kumno phi long, nga khlaiñ ba dang sim bai, big fan boss, khublei shibun Reebok Nongspung dos mo. Ngin da peit kine se kata ka 100 tyngka redeem code, mano ban ïoh. Okay, next 100 tyngka redeem code ha ka 250 like mo. Next 100 tyngka redeem code ngan sa ai ka 250 like mo, birdie mo. Next 100 tyngka redeem code ngan sa ai ka 250 like. Shibit, sa birdie mo. Peit Xerox Prime 8. Oh, mynta mo. Haba naduh mynne nga la pan phi khlem pat ai, mynta mo. Nga la ai password khlem wan ne. Hat sala le, ong mane ngam ai na le. Nga la ai password khlem wan sala. Mynta pat ong pat nga khlem ai na le. Ei, sala phi shu mo. Ngan thied na mo boss, okay, jisuk to. Lehkai shuwa nga mo boss, lehkai shuwa kaei phi ong phi, ha? Lehkai phi lehkai shuwa. Oh, phi lehkai game. Okay, lehkai, lehkai. Lehkai, lehkai. Come on, come on. Peit Ocean Gaming boss. Oh, mynta mo. Nga la wan mo. Okay, welcome back dosto. Ngin da peit ka isi ki bless number ka booyah shibit. Chalo, peit ka Sun Gaming product no dos mo. Body shot kane mo. Kane ka dei ka body shot only. Tar tar ka dum mo. No, ngam khang rem no. Kam dei ka unlimited glue wall mo. Okay, let's go guys. Come on, let's go. U Shan Gaming la hiar. Ngan thied na boss, nga hap ban leit class lashai. Okay, wan bha to, thied sa wan bha mo. Long ne em don bor, ïa kaei ba dang sim. Number phone jong phi mo. Ani long shano la number phone phi la. Balei number phone? Nga khlem ki kam ngam ju ai phone number, klik ngam ju ai bit la number phone, khlem ki kam. Ki kam ïa u dos mo. Ki kam ïa u dos, don jingmyntoi ne em don jingmyntoi. Ïa snem. Don jingmyntoi ne em don jingmyntoi dos khyndiat. Nga thait la ban share call kai kumto nga bit nga leh, nang leh kai stream to ki ïa call bit em ta ka daw. Ta ka daw ngam ju ai than kulmar ïa number phone mo. Ngam ju ai kulmar ïa number phone em, nga thait ba ki ïa call nang leh stream to te. Ta ka daw. Tang na don ka kam te nga ai number nga leh. Ngam don kam re ngam ai number leh nga. Khlem ka kam ngam ju ai number bit nga mo. Namar nga thait phi ïa call kulmar palat. Ïa leh kum ki bit, nang leh ka game ruh ïa call, nang leh ïa ruh ïa call em. Ta ka daw ngam ju ai number kulmar leh nga leh. Namar nga bit, por ba nga leh ka game nga bit, da don ba call. Por ba nga leh stream nga bit, da don ba call, ta ka daw. Ïa snem. Okay, nice one, my result, wai, come on, this one. Phi ka game ni, this one, mano ban rah ka booyah shibit. Mano ban rah ka booyah shibit. Ban mar dei. Okay, nice to, right side bai to skill to. Okay, lah ban mar dei. Come on, right side bai, come on, this one, right side bai, come on. Right side bai, Shomir game ni dos. Auto la biang phi sia ba ïa don bun kam te mo. Oh, to. Okay, nice one, right side bai, come on, this one, right side, come on, this one. You Shomir game, right side, come on. Right side bai, ban mar dei, sia dei. Ton ruak jong nga shipang sibit. Are bhai, come on. Come on. Ot sala le. Une bhai la ar kill sala rah mo. Mynta phi leh stream da ka phone aïu pat boss. Da ka Redmi, da ka phone barim. To boss le re he, le bhai le hoi. Hello boss, hello Alexon Kli, Alexon bhai. Kano phi long dos? Okay, welcome back, come on bhai, come on, right side bhai, come on. Right side bhai, la mar dei. La mar right side le. Prime le re le. Da le re nga la peit le, le re le, le le. Utu. 0.8. Shano don le. Da le re nga la peit, nga tip ba la ju la kai sem nga. Le kumno kin dos. Haba dos okhaw te le. Sudah Xerox le. Xerox kami issue le shi don. La ïap. Oh, la ïap le Xerox le. La ïap le. Mar ïa la Xerox mo. U Xerox la ïap le. Khal ong le siam ne le. Ngi jada menga. U Xerox nang bahar la kai phone. U Xerox ngi control la kai room hi. La kai phone da le re u Xerox mo. Nga i ba Xerox em. Da la kai sem nga u control la kai room le khyndiat nga i. Da peit phone da le re bahar Xerox mo. U Xerox Prime 8 gen. Ngi da la kai room u kham ta kai khyndiat. Okay. Bro, please support me, your support and follow. Oh, da mo. Okay, nice one, bhai, come on, FF bhai, lara ar kill, come on, shi kill bhai, lara FF, come on. Okay, nice, dosto. FF bhai, come on, dosto, FF, come on, dosto, come on. FF bhai, la ban mar dei. Une bhai lara shi kill, dosto, lai kill booyah mo, kan ma kata, lai kill booyah, mano ban rah booyah shibit. Mano ban rah shibit. Oh, khun tip sngi ar kill le, la kawang khun tip sngi dei. Oh, khun tip sngi ar kill. Oh, khun tip sngi ar kill, dosto, lara mo. Okay, nice, so. Are, come on, khun tip sngi bhai, come on, khun tip sngi, come on, dosto, come on. Are, khun tip sngi bhai, da ka dei ni bhai dei. La ban mar le khun tip sngi, la ban mar le. Ei, khun tip sngi bhai, kya kar raha hai idhar le? Ot sala le, la rkhie Xerox le. Kya Xerox machine. Are bhai sahab. Nice shot. Khun tip sngi bhai. La kawang dei. Dei phi ne Prime 8, hoi, u dei tu kan Prime 8. U dei tu kan. U dei tu kan Prime 8, sa dei mano pat le. U tu hi Prime 8. U tu Prime 8 ba favorite jong phi. U ba dei ma phi big fan. U tu dei Prime 8 jong phi. Sanam. Are ne le ïoh ne le. Wow, das ma. Ot sala le. Apa ma dos ne khun tip sngi dei. Le kai le khun tip sngi le. Balei kumne le. Le kai ba. Peit ïa khun tip sngi te boss, sngi sngi la peit kein. Peit mi come on, come on, khun tip sngi bhai, come on. Are bhai, sha ai headshot le. Sha ai headshot le khun tip sngi le. U khun tip sngi la sha ther headshot ha une bhai dei, la ban mar dei. U la lut le don bor, khlem ïa peit re ka live jong phi. U, das mo dos. Al ma dos dei ni bhai dei. La ban mar right side bhai, come on, come on, right side bhai, come on. Right side bro, la kawang ïa khun tip sngi le, khun tip sngi sha ther le, full up le. U MX don bor 1K bhai, sab kya kar raha hai idhar le. Kano try boss, lut, ban poi Prime 8. Kano eh, hi 80 hajar eh hi le. Da phi nang ban invest 80 hajar, 70 hajar la poi Prime 8. Da phi nang ban invest kein, um dei ban shu top up. Shu thied ka membership la poi le. La poi ka ba suk le. Shu thied beit ka monthly membership la poi suk le. Hai kita. Hynrei da phi shu top up tharai te la poi lak hi ruh le. Da shu top up te. Hynrei da phi shu thied ki membership te slem re. Slem. Da phi shu thied ki membership kam slem re. Membership em bad ka top up ka pher mo. Ta ka daw la phi thep da i mon nang thep re da ka top up, thep da ka membership le mo. Phi nam thep da ka membership kham ïoh diamond mo. Peit nga la dei ngam ju top up re. Nga thep da ka membership le. Stana poi special drop le. La long kum top up khyndiat. Hynrei te membership beit bad ka special drop beit. Ngam ju thied da top up le. Nga thied teng teng kan. Nga da thied ruh, nga thied ar sien, nga thied shisien ha ka ar bnai te le. Nga da thied top up ba kim em, nga thied shisien ha ka ar bnai. Shisien ha ka ar bnai, da lang, lang diamond, la bun diamond tu. Phi sep re phi ong nga top up, top up le. Nga thied shisien ha ka ar bnai kumtu. Of kano snem phi ban poi phi. Kano snem, shi sngi la poi da phi don pisa le. Kano snem mana le. Tang shi sngi la poi le da phi don pisa le. Shi minit, oh. Tang hapoh shi kynta la poi mynno. Tang hapoh shi kynta la poi da phi don pisa le. Hana le kano snem la le. Don pisa le 10 minit la poi le. Primate le. If you have money, you have everything, brother. Primate. Sala le. Phi don pisa la poi primate direct. Don pisa, ban poi ma nga ai. Send pisa nga le. Ngan top up ma nga. Send pisa. Ngan ban poi primate sala le. Agom ta boss. Yes, ken. Okay. Boss, pynïaid shisien phi se. Nga la change owner shu. Tas mo. Okay. Ko peit ne mo, peit ne. Une sensitivity jong nga. Nai on re tang sensitivity kan mau mo. Ym dei tang ka sensitivity, peit sensitivity screenshot mo. Nangta ka auto pay off. Ai tu fast hapoh, ïa bud katu baroh. Bad ïa kane ka vibration off ïa baroh, kane vibration lait ka hang phone mo. Lait hang ka phone em vibration off baroh, bad kane ka display ai une high mo. Ha ka display ha ka high FPS ai u high FPS mo. Tang katu la biang, kan mau katu mo. Da phi leh tang tur la improve ka game dei bi khyndiat. Phi la kham pro khyndiat da phi leh tang tur mo. Auto bhai man phi ni siam nomor ka bhai shibit. MX Walam YT bhai sab ma ZX Block C bhai ba ma da sidi dei. Tagal la. Riz bhai don nice to dosto. Jak Jak bhai nice. Mickey bhai. Okay, association ar kill association la pynmar jai. Phi ai high, high ne default ne sensitivity. Ai high default. Ai high ne default. Ai high, ai high katu. Katu ai high. Ai high beit nga katu. Ka FPS ruh nga ai high, katu ruh nga ai high. Peit ngan pynïaid nga sa shisien. Peit hangto, ïa nam. Ïa nam. Default jong nga u dei kumto. U high jong nga u dei kumto, ïa. Default u dei kumto. U high u dei kumto. U default nga lehkai, une tang da lehkai custom mo. Une default nga use tang da lehkai custom une. Une default em tang da lehkai custom hi nga use une. Hynrei nga ai beit une high nga. Lehkai biang rang da u high beit. Default tang lehkai custom la nga te. Tang da custom hi use te. Hynrei te biang rang te nga ai beit ka high le, lehkai da kano kano high beit. Kham best high ne default na. Ngam tip, ngam tip re kata. Ka shong jingshna jong phi ne phi shna kumno la. Nga jong ka custom nga shna kumto ka sensitivity kawei, nga jong ka push BR, push CS nga shna kawei. Ngam tip phi se phi long kumno. Hynrei nga don kumto artylli setting hangto te. Jong ka custom nga lehkai da katu ka default, jong ka BR rang, push CS rang nga lehkai da katu ka high la. Nga shu long kumta nga te. Bro, balei nga leh, da add ïa kiwei kam long re. Oh, dei namar ba ka la shah ai blacklist ïa phi. Phi la ngat blacklist ka daw mo. Boss, phi bat nga one is one, ta mo. Come on, FF bhai, come on, FF bhai, come on, like kills la rah ne bhai dei. U FF la rah like kills dei. Da kait ne bhai la. U FF la rah like kill ne bhai la shimat. Naza bhai, okay, nice. Zero proxy la ïap zone. La ïap zone. Bhai sab, la ïap zone ne bhai te. Dom leh bhai ïap zone ne bhai shibit dos mo. Boss, phi one is one. Oh, come on, proxy bhai, come on, semua lehkai bhai gameplay proxy, come on. Proxy bhai, lehkai bha ta ka gameplay. Une bhai ïap zone shibit la. Ïap zone proxy shibit dos mo, sa peit ne. Okay, nice. अरे भाई, proxy भाई को क्या हुआ? Leh. Lal ma ïa si dei. Aban ma leh, aban ma leh, leh kumno pynlait sa pynei boss. Leh kumno ban pynlait sa pynei boss. Pynlait, pynlait ïa u. Leh kumno ban pynlait ïa u phi ong. Oh, ban pynlait ïa katu. Ïa katu te terus te ngan shu ïathuh phi, phi nga ruh ngam lah ban pynlait, phi ruh ngam lah ban pynlait. Phi hap ban ap haduh da update ka game lane kan ai lad da phi shi taïew eh kan sa pynlait hi mo. Hangtu ka la thoh leh ka tarik katu leh. La thoh te ka tarik. Ka la mih sa ka tarik. Jingshisha da don blacklist em la ithuh ka tarik mo. Lano kan unblacklist ïa phi. Lane kan unblacklist beit haduh da update ka game. Haduh da update ka game beit. Ïa snem. Kan unblacklist ïa phi haduh da phi la update ka game ruh. Ka la long kumta ruh mo. Okay, nice one, so long wait bhai, come on. Ka dei namar ba phi lehkai bakla bad nor bad nor trai Janki. Welcome back, boss phi ai ayu kane. Ore bap re bap. Ore bhai, ka bang ne bhai mynta te i bang sha leh mynta shipang tu sei. La ïap dang ma leh. I bang leh ka bang tu bhai mynta shipang leh. I bang leh kena tu semua. Da kai leh kai tu bhai mynta leh. Are san kill mes ne bai kumar sa bai san kill semua lara kumon. Thanks bro, welcome dos. Boss, phi ai aïu kane, kane ka rim kot 100 tyngka. Ai 100 tyngka kane mo. Bara bara kane, ai 100 tyngka kane. Pat kut re te rim kot isi kan mo nam. Tu ka rim isi na pat kut re te ka dang ka dang teng isi la. Ïa sa nam. Ka tu rim kot isi ka sah sah 300 tyngka, ngai tu hok beit isi la ka new game. Ka dang sah sah 300 tyngka ka rim kot kaba 100 tyngka shi game. Te ta ka dang ka dang teng. Ngi dang lehkai kane mo. Okay, nice mo, rise up bhai, come on, rise up bhai, come on. Rise up bhai. Okay, nice. Nga sien la buh kaba ha em, ngam ju bam rel de. Supop la knier la. Nga la buh khnang namta ïa phi tu rim kot 1000 tyngka. Te katu la buh kyrpang namta ïa phi 1000 tyngka em. Nga pynlehkai beit haduh da lut katu. Okay, nice. Jingshisha nga lah ïa ba ngan pynsangeh mo. Phi sien nga ïa kop ba phim kynmaw shuh re rim kot isi ba ngi dang dep. Dang dep sa ba 300 tyngka. Hynrei i supop knier la. Nga la kular phi sien ba ngan ai rim kot 1000 tyngka em. Te ta ka dang kwah pyndep beit baroh. Dang don sa 300 tyngka, da dep kane te don sa 200 tyngka mo. Da don ba jop ïa kane ka tournament te dang don sa 200 tyngka beit. Okay, nice, rise up bhai, come on. Okay, nice, rise up. Are, rise up bhai. Hynriew kill la rah rise up de sei. Nice, rise up bhai, come on, rise up bhai, la rah hynriew kill, come on, come on. U rise up hynriew kill la rah mynta. La pynmar de vlog dei. La pynmar de vlog dei. Hynriew kill la rah rise up la. Okay, nice, come on, rise up bhai, come on, come on. Ïa phi ka game rise up haduh kano ka jingpro, come on, rise up bhai, come on. Okay. Okay, nice, rise up to. Enemy tai, hangtai lang det. Rise up tai lang det enemy la. Tu din. Hangtai. La move shi shiliang la. La move shi shiliang la. Kam clear bha re le bro ka stream. Balei kam clear le? Ai 720p kan clear. Ai 720p kan sa clear ka stream. Ïa snem. Ai 720p kan sa clear hi ka stream. Okay, nice, rise up bhai, come on, come on, rise up bhai, hynriew kill la rah ne bhai. Hynriew kill le. Phra kill le wei le. La, la, le dos. Ne bhai le phra kill le la rah dei. Ri. Phra kill. La ïa pynpah seren das mo. Khyndai kill ne bhai la ïa dos dei. La ai kam clear re, blame ta la. Khyndai kill ne bhai le, la pynmar dei. Okay, nice, come on, Zanex bhai, come on, come on. Khyndai kill la rah Zanex. U Zanex la rah la khyndai kill de mynta, la pynmar dei. Mana bara bias bin la. Siren kma, sama. Boss, ai ID. ID ïa, ID jong nga. 433478 mo. U ID jong nga dei 433478 ID jong nga mo. Okay, nice. Okay. Okay. Ore bhai. La shumat. La shumat dei. Ore bhai sahab. Da kaj bha ne mo. Jong nga ruh kam clear, blame ta dos kam clear. Okay, nice, come on, Zanex bhai, come on, Zanex bhai, come on, come on, Zanex, come on. Abang. Une bhai u head beit man lawei le, blame ne. Man lawei player shu head beit ne dei. Nga ïa lyngngoh la kawei la. Naduh mynne nga peit ma nga ïoh kill tang da ka head la, man lawei la. U dei body shot tang ba ka kut beit ka head la. U dei body shot tang ba ka kut beit ka head la. Da ka dos dei. Pro ne bhai la. Pro ne bhai la. La pynmar dos dei. Okay, nice, nice bhai, come on, come on. MGZ next bhai, come on. Okay, nice, nice, okay. Okay. La pynmar dos dei. Da ka ne bhai la, da ka la mo. Panel hat, der la panel la. Di panel direct hat beit la. Di tip shino la mo. Pada tip ra kata ruh. Okay, nice, Zanex bhai, come on, Zanex bhai, come on, come on. Zanex bhai mynta la 11 kill la rah. 11 kill la rah dos mo. Okay. Okay, nice. Come on, Zanex bhai, come on, Zanex, come on. Une bhai la, da rah, la rah la bun sien ha sien la ar sien dei. Tu sien ruh la rah sien, tu sien la rah. Pro, dei re panel hoi, dei re kan panel. Ar kumta kan. Da ka dos mo. Shuwa ka body sa te poi ka khlieh te la. Boss ka skill dei re. Pyn clear seh bro ka stream, ka clear ka stream. Balei ym clear tang ma phi. Kiwei ki clear ka stream la. Tang ma phi la bym clear la. Balei la, kiwei ki clear sala la. Ki don kato kane bym biang network nga try, peit bun ba clear ka stream la. Balei ym clear kumta la. Okay, next one, next bhai, come on, come on. MG next bhai. Okay. Clear. Peit, katu pat clear eh, katu pat clear, katu pat clear eh, katu pat clear te la. Hukum. Hukum. Okay, nice. Are. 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 Ore bhai sahab. La rah u rift paralok. Rah rift dei. Clear re, das mo. La rah rift das mo. U rah ka rift, nice song. Good job, Riz, good job. Okay, dosto. Ready na mo? Don cha itu u, itu ba kyrteng ïa u tu. Khun Tipsngi dei. Khun Tipsngi dos. Nga ruh kam clear re, mynta mo. Shano don le Anwar le. Le Anwar le. Shano jua le. Okay. Text Instagram. Text ïa nga Instagram. Text ïa nga Instagram. Hello boss, hello Arfat Thakar tama dos. Nga shu wan lait le mo boss, ngan thian, okay, thian suk to synshar Karmal ki bhai. Okay. Thian suk brother mo. Good night brother te. Let's go guys. Ngin peit na tap wan Khun Tipsngi bhai. Ba jop mane 1v1. Ïa u Khun Tipsngi ba don ba la play 1v1 dei. Okay, te wan Khun Tipsngi ta. Ngin ai ta ka gameplay bad u Khun Tipsngi 1v1 mo. Mo ngan thian, okay, khublei shibun sngi phi. Ngan ai password dos mo, bad u Khun Tipsngi ngan ai password mo. Dang dei ki phone tad um clear. Oh, das mo. Plem clear ta. Okay, nice dosto. Okay. Khun Tipsngi wan dos mo. Oh, Khun Tipsngi palir, palir merta kena. Ai lang ïa em boss. Ngan ai da password le. Sa kini da password mo. Sa kini da password. Ngan ai ka 1vs1 bad u Khun Tipsngi, Khun Tipsngi ba don ba la play 1v1 le. Ba don naduh mynne le. Pynlem noh phi 1v1 mo. Pynlem noh. Ka biang ka sima. Pynlem noh phi 1v1 ïa u Khun Tipsngi mo. Pynlem noh ïa u Khun Tipsngi ha ka 1vs1. Ngan ai ka password birdie mo. Pynlem don, don ba la pynlem don beit ïa trai. Pynlem don mo. Tang te kin don beit hi. Clear ba ka sim se don bo. Kam i bang i ba kai ruh. Kumno ta le. Katu kane ki clear, katu kane ki clear ka stream phi la long kumno ta. Ïa check ba ka network lade, ïa check ba lade tu setting. Katu kane ki ong ki clear, katu kane ki ong ki ma clear te le. Blink ta. Balei kumta baroh mo. Katu kane ki ong ba ka stream ka clear, katu kane ki ong ba kam clear ka stream la. Clear ne? Clear ne? Clear sngap. Clear te le. Kumta le. Katu kane ki ong clear, katu kane ki ong clear ka stream la. Nga sa lyngngoh nga teng teng dei. Teng teng nga lyngngoh le nga lade le. Teng teng ki ong clear, teng teng ki ong clear re. Hai, 360. Hot mo. Okay, wan Khun Tipsngi ta. Clear boss, clear kein. Okay, wan to. Khun Tipsngi bhai wan dos, don cha itu bhai. Khun Tipsngi cha itu wan le. Are Khun Tipsngi ale ke custom le. Are Khun Tipsngi bhai. U la leh kai custom le Khun Tipsngi le. Kan te boss, u dei lock, ka dei ka lock jong PC hai le, tu ko naj bot le. Dei kan te na le. Dei ka lock PC le, tu ko naj bot le. Sala le. Dei ne na. Dei ne na paralok. Dei ka lock PC le tu naj bot le mo. Okay, move shan. Move shan. M O, M O. Ngan ai na 1v1 shan mo. Move, move shan shi shiliang. Shan ma, move shi shiliang, ngan ai 1v1 shan le ta. Ready, ngan ai 1v1 shan mo. Ready na paralok, ngan ai da 1vs1 bad u shan mo. Be ready. Be ready. Password dei. Hello boss, hello, bye boss, bye. Ngan ai da ka 1vs1 bad u shan mo. Password dei 900 mo, 900. Oh, password dei 900 mo. Oh, password dei 900. MSOG, bhai sahab, MSOG mo. Lagi bad u shan mo. MSOG mo lagi bad u shan mo. Aban mar zei. Mar bala trai. La u Shan Gaming ni la u MSOG na. La u Shan Gaming ni la u MSOG na trai dos. Ong pisia. Un la u Shan ni la u MSOG na. Shu guess lypa kan. Ong ba Shan no shu guess lypa. Shu guess lypa kan. Pengan pi profile mo. MSOG 6 year old. Shan Gaming. Are Shan Gaming bhai sahab. Chalo, kya naam boss? Okay, de sukta. Ngin peit ka game le Shan Gaming versus MSOG, mano ba la try. Free Fire. Okay, dosto. Nga te shu thiah noh ba, boss, namar ba nga hap leit trei lashai. Okay, te sukta. Peit la ka quality shipang shipang nga lut ne, tas mo. Okay, nice, MSOG bad Shan Gaming mynta ka 1vs1 gameplay, mano ba rah ka booyah shibit. MSOG bad Shan Gaming, ka 1vs1 gameplay, tas mo. Okay, nice, Shan bhai to. Are bhai, la pynmar da zei. La pynmar prank sia, pynmar ini shibit, come on guys, man. La pynmar ka gameplay shibit ka 1vs1 gameplay jong Shan Gaming bad u MSOG bhai, ki player kiba pro suda kine sia. Ki player kiba pro suda kine sia mo. La ki kena. Okay, ada cockroaches ta da mo. Shan Gaming bhai, kya hua? Are, ai da syntiew na la. Siat to khlieh le. Siat to khlieh le, Shan. Ah, sala le. Siat to khlieh, siat, siat, siat. Siat to khlieh. La ting le dui le. Oka siat to khlieh le. Okay, nice one, come on, nice one. Shan Gaming bhai, come on. Shan Gaming bhai, MSOG bhai, ka movement la isei, ka movement, come on. Movement ba la ibang, mana mana. Okay, nice, oh. Okay. Okay, bhai, come on. Are bhai, ka movement la pynmasha, dusmon, mana bara ka booyah shibit. Ka 1 vs 1, bhai, come on. Nice, MSOG. Are bhai, la pynmasha dusmon, come on. Okay, nice, oh, come on, Shan Gaming bhai, come on, Shan Gaming bhai, come on. Kya hua, Shan Gaming bhai? Chis le boss, bakla halas. La jan jop ruh, lag ka mobile, tamo. Okay, nice, oh. Okay. Aba ma ka jingkhun da sei. La shu da ka jingkhun, ka jingkhun ba ibang sha, come on. Ka jingïakhun kaba la ibang shisha sha kine sila. Are bhai, Shan Gaming ne maar diya ek chokka bhai sahab. Hello bro. New subscriber bro. Khublei shibun Purkil Kharkongor bhai mo. Aba ma da sei. Lol, keyboard suda. Keyboard suda hana la. Bot number 1, welcome to stream, bot number 1, welcome. Kya hua re bot bhai? Don bor ai lang se nga, one game, tamo. Okay, nice one, Shan Gaming bhai, come on, Shan Gaming, MSOG, la pynma, come on. Good night mo boss, ngan thied na. Okay, thied SOG di star bhai to. La pynma jingkhun dei. Hu boss, dang ka peit ka live jong phi ruh, la shu lut net le, boss, flop tang ba. To te le bhai le, la pynma dei. Ta ka jingkhun dusmon, come on, Shan Gaming bhai, come on. Shan bhai, kawang Shan, come on. Laba bot ban ïa panel, hooid, ka dei kata. Mister Lee, you are right, brother. Oh, I name the bot, no mo. Kumno, ai nga, ban leit bot, das mo. Okay, nice, Shan Gaming bhai, come on, Shan bhai, come on. Kawang Shan, kawang. Shan bhai. Okay, are bhai, da ka dusmon. Are bhai, come on. Ka game bhai, pynma dusmon. Okay, so, are bhai, sab MSOG bhai. Ye kya wala da ka dusmon. Prangai ne, oh, tamo. Ami ka susngi pali noob boss dang la mahel, tamo. Sala la. Sala. Sala la. Don bor ai nem. Ai ka i pali. Ai tum kut lang, das mo. Aba ma pali ni si dei. Aba ma dei dus jingkhun dei. Ka jingkhun ba la ibang sha le, ka jingkhun ba la ibang sha, come on, dusmon. U MSOG la shur gameplay, nga kham ibang ïa u MSOG, das mo. Kata mo jebab maskot. Atsa Zack. I know ïa ngi bad u bot darling ngi mo. Tas mo le. Atsa la le. Okay, nice one, MSOG, come on. MSOG bhai, come on. MSOG bhai, come on. Kawang MSOG le. La shu da ka dusmon. Ibang jingkhun de tama le. Shuwa de Shan bhai. Shan bhai, la wan Shan ne, come on, Shan la raj, come on, MSOG bhai, la peit ka gameplay, come on. Ngin peit ka gameplay, come on. Hello boss, dang shiphang ne phi le live. La shi kynta tam. La shi kynta tam nga le live. Okay, nice. So, are, MSOG bhai. Are, la ma dusmon. Da ka MSOG la. Don bor, ai nga mai re, season ruh, das mo. Okay, nice. So. Okay. Okay, to, nice, MSOG, come on, dusmon. Pali, dang lehkai Jamshed em, das mo. Tip la. Hello boss, hello Kelvin. Nga la ïa lehkai bad Ogi u da ka shisha re boss. Tamo. Tamo de Xerox Gaming. Next, are bhai, direct super chat le. Ready Xerox, ready na Xerox mo. U Xerox Prime 8 la ready paralok. U Xerox Prime 8 la ready paralok, ban ïakhun ïa phi sa ka 1 v 1 gameplay mo. U la ai da ka direct da ka super chat le. La kwah ban pynlem trai no re no. Sa la susat mo ra re mane ka full map trai. Ai na meng on son. Ngin sa peit pali kata. Ngin sa peit mo. U Xerox la sa trai mane ka mara re ka full map. Mynta un sa kawang booyah bha ka 1 v 1 de la shu mar zei. Bir di mo Xerox mo. Ai nga se boss, tamo. Ibang bha le ka Ogi ho kendos tamba la ibang. Baroh ba ibang le mdei tang Ogi. Shan ruh ba ibang i dos, Ogi ruh ba ibang dos mo. Ka gameplay ba ibang baroh ngut. Ka gameplay ba ibang baroh ngut kini sia. U barem te ho em boss kick re, I expected la. Hoi boss, oi Donbok Official oi. Welcome to stream, welcome back Donbok Official bhai, kya chal raha hai? Donbok Official, shano ki video la. Donbok Official, shano ki PCN ki jong phi ngam ju issue re la. La duna ba phi pat video mynta la. La shu less na phi video mynta dei. Video shu re na. Kumno, leh kam ba na ma nga video, ha? Ai lem no ïa nga ruh, wat la ngam don pisa ba hynrei ngam ju ïa la kai re, oh, mynta mo Kelvin. Okay, nice one, Shan Gaming bhai, come on. Movement lei te la shu ler, okay, mynta kin mo das mo. Tapi leit lehkai nga ban nait bot te phin sa ïa kyndeh dil sendon, mynta mo. Are bhai, shano la. Okay, nice one, Shan Gaming bhai, come on, das mo. Okay, nice one. Okay. Shu shu thaj boss. Oh, mynta mo. Shan Gaming bhai, come on. Kawang si Shan bhai, kya ho raha hai Shan ko? Shan bhai mar, okay, nice one. Ai te kut lang please. Em, ngan ai da password mo. Ngan sa ai da password mo. Ngan sa ai da password. Mynta u lehkai u Xerox la send chat em. U Xerox Prime 8 la send da ka super chat, un lehkai khnang 1 v 1 na ka daw. Bir di Xerox mo. Okay, nice kumon, Shan Gaming bhai kumon, Shan bhai kumon. La kawang u Shan bhai kumon, u Shan la sih ka gameplay bang tu sih. Da ka jingkhun le. Okay, nice so. Are, are bhai kumon. Shan bhai da ka jing gameplay de, bang sha la gameplay mo. Ïa khun u ni son ni sih tele la man, la man. Nga thait boss naduh ba don ka Jamshad te la pro lut ki player. Oh. Para nga will be the legend for tonight, tama. Mano dei para phi tu? Who is your para la? Come on, Shan Gaming bhai, come on, Shan bhai, come on, kawang Shan, come on. Tang tu wei tele Shan la. Ore bhai sahab, nice. Ai nga sa boss one one. Yes, nga ai one one baroh kin ba wan. Amo sai na boss mo ba wan mo. Ba wan don friend, don friend nga. Okay, nice tu. Okay. Okay, nice. Shan bad u MS Ogi la pynman jingkhun tu soi. Ore bhai sahab, MS Ogi bhai come on, ka movement i bang sha jingkhun da. Nice MS Ogi come on, small MS Ogi la rush ka gameplay come on, MS Ogi bhai come on. MS Ogi bhai, come back bhai sahab. La pynman tu soi. MS Ogi, oh, dei para phi MS Ogi. Entah mo dos. Okay, nice so. Okay. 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 Hey, what you block mo? Bynñiaw no la. Bynñiaw no la, kam tem sih la. Ngi ha stream ba ïa byn ngim lei lei ra. Ngi ha stream ba ïa byn ngim lei lei ra. Ïa snem. Tang na phi la tem sih la. Tang na phi la tem sih ïa khang comment la. Sala de byn de byn lang in la, na tem sih wat la. Tem sih de khang comment la. Ba don bor ki don ki squad nga ba la ke ha live stream. Jong smi kop ha live stream phi, ki member ki jong phi tama. Okay, nice one, MS Ogi bhai come on, come on, MS Ogi bad u Shan Gaming la pynman kine sih come on. Da ka jingkhun dei. La pynman ka jingkhun, la pynman ka jingkhun la. MS Ogi bhai la shu come back ne bhai dei. Ka phone nga ka thut palat le boss. Oh, ba wan tama. Okay, nice MS Ogi to. Okay. Bali jai jai wat khuid snam than. Tama. La pynman tu dei MS Ogi dei. Nice MS Ogi come on, come on, MS Ogi la shu sei ka gameplay come on. MS Ogi bhai come on. La pynman le MS Ogi la. Da ka MS Ogi te swan jula kai na come on gameplay come on. Tong kisi paralok. I bang ne i bang jingkhun la. Amika yes pali. Nice. Tama. Okay, nice MS Ogi to la rush ne bhai come on. MS Ogi bhai come on. Are bhai. Ka movement i bang sha dos ne kai ne bhai dei. Ka movement jong kine sih la kai one one tele la shimat la. Okay to. Okay. Okay. Bhai, come on. Shan Gaming bhai. La shi bang jingkhun la. Come back Shan, come back la sha lim Shan ni bil la. La ra Shan la come back em. La sha palim jingkhun mo. Le kai bhai Shan come on, come on, Shan bhai come on, kawang Shan come on, kawang Shan bhai nang tu. Oh bhai, kine sih tele la shu la kai step ba le kine sih la. La pynleh tang wan camera mo. Peit paralok, are nice, are. Are bhai, le bhai le. Chapri hana le. Khang comment tu Amika le. Zak zak. Zak zak, khang comment tu Amika le, khang comment. Chapri hana le. Comment di kata le. Khang comment. Khang comment tu Amika. Ai 2 minit. Ai rest itu 2 minit. Pali la dom tengeh ïa nga naduh ba rem tu sien dang kynmaw ne em pali. La ma sha ini sih dei. La shu da ka gameplay come on guys come on. Ka gameplay u Shan Gaming la ra lai round. Ka jingkhun. Nice. Kumto kine, kumto kine jingkhun mo. Done boss. Well done my brother. Le bhai le. Sala pynman sha dei. Okay, nice one Shan Gaming bhai come on, come on. Nga la ai 5 minit. Nga la ai 5 minit mo. Okay, nice Shan Gaming bhai come on. Okay, nice so. Okay. Come on, Shan Gaming, come on, come on, Shan Gaming bhai. Are bhai, come on. Mano, kynthei nangne, ba nga ai sing, ba dang single ai line da na le. Hot sala le. Kam kai telong. Kam kai telong nga, nga ai phi sing nga pha lehkai, nga pha lehkai phi ne wat samla ne, ïa wat, ïa lehkai game ne le. Hot sala le. Ai se boss. Dep kane mala ai Xerox mo. Dere la jaka line hane. Night boss ba dang single. Hoi, night boss single, ai line no. Ai line no night bot le. Okay, ready no i Xerox mo. Xerox brother ready no mo. Be ready Xerox bhai. Xerox be ready bhai. Ano ïa nga don bor nga lehkai na, naduh ar kane iPhone 13 Pro Max player ta mo. Hoi kin tang ban sutnat mo kalin. Tas mo. Kan si boss, ïoh lehse pom daw na bynta ka game, ai la dei le mo. La dei le la dei mo. Itu le, itu ïa tu don. Ogi tang movement la are. Ore bhai la come back MS Ogi bhai come on. Ka dei ka ei, ka ei, tas mo. Shu zek jek ïa u night bot te, tas mo. La shu mat le ni bhai. Aku mak du dei. Ka jingkhun pharma come on, bhai come on. Oh, MS Ogi come on, come on. Une u ID room bakla, bro. Utu u dei u ID room jong ka Redeem Code mynne la klet ban weng, am sa weng mo. Utu u ID room jong ka Redeem Code mynne. Utu u dei u ID room jong ka Redeem Code mynne. Dram dan ba lah ban weng utu. Phi se ki moderator lah ne ym lah ban weng utu. Phi se ki moderator phi lah ne ban weng utu. Ba thung ma nga utu ba pin ma nga. Phi lah ne ym lah ban weng utu ba nga pin ha jrong. Lah ne ym lah ne. Nga kwah peit kai mo. Weng se lah ne ym lah ban weng utu ba buh nga jrong. Lah ne em. Shah block ïa nai bot. Lah, weng se. Lah se. To weng, weng noh tu, weng noh tu. Weng noh tu. Best lah tu da lah weng mo. To thoh noh da ID jong nga tu, to thoh noh da ID jong nga, pin noh da ID jong nga mo. Thoh noh da ID jong nga te. Phi lah ne ym lah ban pin pat de. Phi lah ne ym lah ban pin pat de. Ban pin pat de lah ne ym lah trai. Peit man to thoh ID room jong nga mo. U ID jong nga mo no. U ID jong nga. 433478101, thoh UID boss mo. Thoh UID boss, 433478101 mo. 433478101 mo. ID jong nga. Lah ne ym lah ban pin tu, pin se. Lah ne ban pin. Lah ne ym lah ban pin, pin se. Ngan peit kai nga. Lah ban pin. Lah ne ym lah ban pin ha jrong. Ban buh ha jrong. 433478101 dei ID jong nga mo. To let's go, ngin peit u Xerox mynta dus mo. U Xerox bad u Shan Gaming mynta dus. U Prime 8 mo. Lah re, oh, lah re ban pin. To le, ta te tang la weng ruh la biang hi. Tang ba la weng ruh la biang mo. U Xerox bad u Shan Gaming dus, let's go. Let's go. Xerox bad u Shan Gaming mynta. Kin ïakhun dus te la pynma dus te. U Prime 8 vs Prime 6. La pynma ka game de jibit mano barak dus. La u Xerox ne la u Shan Gaming ne. La u Xerox ne la u Shan Gaming ne ka jingïakhun 1 vs 1 gameplay. Hello guys, ngin ïa peit mynta ka miet. La pynma dus te. Okay, nice, Xerox bhai to. Come on Xerox, come on, come on, Xerox bhai, come on. Prime 8 bhai, come on. Xerox bhai. Okay, nice. Oh, ïa shong shuwa na le. At sala le. Mo sam thiah pynban le. Hu phai das mo. Prim ta. Are bhai, come on, come on. Xerox bhai, come on. U Xerox bad une bhai, come on. Kawang noh dus mynta. Le ïakhun noh, ïakhun noh, ïakhun noh, ïakhun noh. Ïakhun noh. Ore bhai la shu kawang u Xerox mar shen sdang. Mar shen sdang la kawang u Xerox bhai. La ma le paralok. La ma le Shan te. U Shan te la ma le paralok tu te. U Xerox la ai biter headshot mar sdang le dus ei. Da kan de bhai la. Da kan de bhai le, um sep ei re ka pisa mo. Ka sep ei re ka pisa jong de bhai te. La shu met sha sha le. Nice Xerox bhai, come on, come on. I say boss, dep kane please. Dep kane ngan ai boss, dep kane mo. La pynma Xerox dus dei. Da kan de Xerox, come on, come on. Headshot Xerox hoi. U Xerox la pynma ka gameplay. Nice, come on Xerox bhai. Rice kro Xerox bhai. Ine dei PC player ne kumno. Sha boss em dei mobile player. Tang shi game te boss, tas movie one na. Okay, nice, come on Xerox bhai, come on. U Xerox la sa ka gameplay, one second gameplay, come on Xerox bhai, come on. Come on boss, nga pat kwah lehkai re boss. Dang sing control thymmai ta ka daw, nga kwah lehkai das chat bhai. Oh, tama. Okay to. Ai sa nga se boss. Em, ngan ai da pasal ta kane mo. Bir di mo. Are, balei Xerox la shu lehkai. Hey Xerox bhai. Nai lehkai sha free le. Hey Xerox. 1 vs 1 nai lehkai le kumtu le. Ih, Xerox le. Lehkai jump shot pynban te le. Hey Xerox bhai. Nai lehkai jump shot le. Ah, ni bhai. Wat leh le kumtu le i bang shot le. Dang i bang tu ba bat kawei shotgun le mynne le. Wat sala le. Nai leh re kumtu mynne mo. At bakla to. Okay, te lehkai bha mynta dus mo. Hello boss, hello my one box nia. Lehkai bha na Xerox mo. Nai leh leh kumtu mynta le. 1 vs 1 leh kumtu mynta i bang le. Lehkai kawei shotgun la biang. Lehkai tang kawei ruh la biang wei. Hu boss, sam thiah pynban le. La pher kai artillery ram nai jom re kin mo. Nai jom re. Nai jom re lehkai artillery mo. Ha, isanam. Nai lehkai switch gun jom re kin. Isanam, da phi lehkai switch gun phi don ha khyndew re, nai switch re pro don ha hau hau te. I bang shuh le, lehkai un suan le mo. Okay, nice man Xerox bhai, come on. La 90 MB mynta mo. Okay. Ore bhai sahab. La pynma le, kham pro bat kawei nga la ong mynne. Une bhai kham pro bat kawei dus mo, da bat artillery ong pro le. U kham pro hi da bat kawei le. Dei mynne. Dei mynne pro. Ki noob te boss, ki noob hana le. Hat sala le, Mister Revenge. Ïa nga se boss, tamo. Hello everyone, hello. Okay, nice bhai, come on, Xerox bhai, come on, come on, Xerox la sei ka gameplay, come on, come on. Xerox bhai la shu sei ka gameplay pynma da sei. Da ka link sei le. Da ka ki jingïakhun le mo. Ka jingïakhun ma. Ai lang phi bro wan suan tamo. Khun tip sngi ko kya hua re? Are? La riam ke kine le. Are bhai. High level te high level hi le mo dus mo. High level te high level hi le. Madan bor dang kynmaw nga. Matthew D Buphang kynmaw hi. Ki dei subscriber jong nga. Boss ai nga se shi game nga ma nga MAG Zenex. Oh, tamo. To se boss, ïa nga te 1 vs 1. Tamo ba wan bhai. Ki suk mo boss, don Khasi la shai. Hap thiah noh. Sala la shu exam Khasi le la wai phi stem ban ban le. Phi la sle dos. Phi hap thok exam la shai. Phim ai lehkai shuh lehse. Oh, mynta mo. Mynne nga ban ai lehkai phim don te le. Mynta long shuh ban ai lehkai mynta le. Tang da jin basot le. Mynne ban ai lehkai phi, phi bre lehkai rim rum te le. Dene na. Boss sai nga stem mynta mo. Okay, next one. Arre bhai, Xerox bhai. La pynmar Zai. La pynmar Xerox le, la pynmar Xerox le. U Xerox la pynmar sha le bro dei. Da ka le. Khun tip sngi phi mynne phi leh hi te le. Nga la ong mynne, da dap ka phone lap sa ai phi. Phi pdeng leh lehkai da ka rum te le. Nga wan peit nga, aha, nga la ong nga ai phi wan swan, aha, ym don shuh re. Ta ka daw la. Ha ban sngewsih na shuwa phi la. Da phi jin basot te sa jin. Ïa nga bad boss phi kan mo. Me wan box sien ïa. Te ble ki me wan le klet nga teng teng le ki bun palat ngi me wan na stream. Ki ba kyrteng me wan em ki bun palat na stream le klet nga le phi dei mano dos tu. Ki bun ma te le me wan le. Klet te klet hi. Shu kynmaw phi ka dei kyrteng me wan na stream le. Ai nga phi bro wan swan tamo. Okay, next one zero bike mano swan. Sala la klet phi dark blue le. Mano ba klet dark blue le. Ki dark blue ki tang lang ka stream le. La asmo ba klet ki dark blue le. Nga ruh kwah lehkai lang ta asmo. Okay, nice one bike mon zero bike mon. Xerox bhai, okay, nice. Nga unu phi boss. Oh, ta asmo. Okay, nice, Xerox. Come on, Xerox mon, Xerox bike mon. Xerox bhai, come on. Okay, nice. Are bhai, ka jia khun te da ka cha do zai. La shi ma jia khun ni sia la. La shi ma jia khun ni sia. Okay, nice, Xerox mon, mon. Okay, nice. Are Xerox bhai, come on. Okay, nice. Okay. Okay. Are. Are. Bhai, come on, da kat ni hai do zai. Apa mal Xerox jia khun la. Ka jingïakhun jong Xerox la. Ore bhai, la shah kawang Ocean Gaming. Ocean Gaming la comeback marweng. Ai nga u real bro, tamo. La shu pynmar zai. Ai lang, what is one if you real bro? Ta asmo. Ocean Gaming la se around dus kaman la comeback Ocean Gaming bit, la comeback bit. Nga pyrshang kuntel chwa chal jong phi boss, da nga sngew la bit. Ngan sa leh stream sa ma nga mo boss, biang em biang hi. Sa nga se boss, das mo. Lat ma dos dei ni se dei. Lat ma le. Kynter. Kynter, nga mynta pasot te le nga le de kane le. Kynter bhai, nga mynta pasot de kane mo. Kane pasot le jar bala to. Ïa kane phi pasot jar bala mo. Jar bala bit. Okay, next one, Shan bhai, come on, Shan bhai, come on. Shan Gaming bhai, se ka game de come on. Shan Gaming. Okay, ore bhai la kawang le. Tang ba la ka lang nga se man ka por ba nga wan peit sima phi. Five star dama. Khasi bun legend, yes, bun ki legend. Panel rukia don ai bun ne le. Tama tha ai tu ma. Panel rukia don hi. Kini te kiri fair kini te. Itu rukum le kai. Ai nga se boss, tamo kynter ngan ai pasot le. Ngan ai nga pasot de kane mo, ri mo. Nga kwah lehkai one is one nga, yes, hoi, ngan ai da ka one is one. Sabir ri ngan ai pasot de kane mo. Ïa jan jar bala one is one da password mo, de kane. Nga kwah u player bym pat ju ïeh re stream. Te don bok bon jan bym pat ju ïeh re. Da la jan bala ju ïeh te seng ai sa teng khniat mo. Ai lad sha bym pat ju ïeh re. Nga kwah ban ïeh ki player bym ju ïeh stream le teng teng le. Teng teng nga kwah ban ïeh tu sia le. Lucky, Donbor, are bhai, la kawang do zai. Boss ai se nga tang shisien ruh pat ju ïeh re te CS ma phi phin ai re, ta asmo job India, da mo. Job India, kaei ka job India. Job India kaei mo Lucky mo. Ïa kaei, ïa katu ka, ïa ka cricket. Ïa kaei na. Ïa kaei na, cricket na. Ha? Cricket? Aha. Nga tip katu, nga khlem peit re. DX Ban. DX Ban, hoi, Lucky, kumno, ta asmo. Nga mut ka football, sala la kyndit la nga kyndit la. La kyndit la nga job India football la. Sala la. Semi final. Nga ruh nga tip hi, ka India ka khlaiñ palat le, ka cricket ka duna tang ka football la. Ha ka football em ki bun pisa te la. Lada ki invest bha ha ka football em, ki bun bah ki legend na India em, kin sa long kita ki player football ba top ha baroh shi baroh shi pyrthei la. Are bhai la, are bhai le. Ani ni ni la shu met. Xerox la pynlim shan do zai. Nice to. Dagai na Xerox le, dagai Xerox le do zai. La shu met ka game le, come on bhai, come on. U Xerox bhai la sei shiron. Shong, shong lei re ka sub chat dos mo. Shong lei re ka sub chat kini sia le mo. Ka sub chat kini sia le shong lei re ki pro tingkat kina le mo. Okay, tadi na bek ngan ai password mo. Okay, peit ID room, peit ID room to screen. ID room une 64386845. To thoh lem ID room to screen to. Ïa thoh lem ID room to comment mo. U ID room une 648, oh, 6438 6845 mo. U ID room u dei 64386845, u dei ID room mo. U password dei 344 mo. 344 lane 334 kumta hi dei. Ha ka football pat das mo. Let's go. Romeo Gamer. Romeo Gamer bad u Xerox. Chalo. Chalo bhai, chalo. Romeo Gamer bad u Xerox mynta kine khun. U Romeo Gamer bad u Xerox kine khun ta das mo. La ma da zei. La ma da plok dei. Dei ba shu at na le. Hey. Oh, dei le tharai le. Dei na. Dei le tharai ba. Dei ba shu at ne. Don ba shu at ne. Dei le tharai le. Dei ba shu at ta wai bilah nga le. Tang shu dei ba shu at don na sim don na. Don na sim don na. Don na sim don na. Oh, na stream. Okay to. Lega na ta. Salah ngan mut don ba shu at te la wai le. Okay, let's go guys. Romeo Gamer. U Romeo Gamer. Bad une bhai mynta ka wan san gameplay das mo. U Romeo Gamer. Romeo bad Xerox le para YouTuber le along le. Along kum kitu ki YouTuber ba heh arngut dei. Along kum kitu ki YouTuber dkhar ba heh le mo. Uwei u Xerox, uwei u Romeo te le. Kitu ki YouTuber ba heh em dkhar. Dkhar kein ta. Uwei dei Romeo Gamer, uwei dei Xerox le. Along kumba ïakhun ki YouTuber dkhar le. Salah. Let's go guys, let's go. Nga hit back phi boss, da mo. La ïakhun para YouTuber dkhar salah. Let's go. U Xerox bad u Romeo dkhar mynta kine khun. Bad u Romeo Gamer. Romeo vs Xerox bhai sab chalo bhai. Mano pynlong gameplay le. Okay, nice. So Romeo bhai, come on, come on. Xerox vs Romeo, come on. Xerox vs Romeo ka gameplay kaba 1 vs 1. Okay, nice. So. Okay, arre bhai. Arre bhai sahab. Okay, nice. Arre. Nga la peit century ta mo. Arre, nice, come on, Romeo bhai, come on. Romeo bhai la shu mat lagi ni sido zai. 1330 la long ai lad ini bo, boss. 1330, ai lad si. Ban. Ban le ayu mo. Ban le ayu mo. Lakai squad. Lakai squad. Ha? Lakai squad ne lakai ayu na. Phi ong ai lad ini. Ïa ki blue. Phi la kane ki blue versus kine ki white ne. Phi la kane ki blue versus white ne. White mo. Chal ai noh ka 3 versus 3 phi chal. Ai noh kine ki blue suda. Ki blue kita ngo comment, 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 comment. Kita comment ki blue stream tu. Comment mo. Da kita arngut ngin ai arngut ngin ai 2 versus 2. Da kita laingut ngin ai laingut ngin ai 3 versus 3. Arngut kita dei Mister Lee. Bad u Zack Jack versus bad ki rong, bad ki rong ni. Ki white versus ki blue shibit mo. Biar dei kine ki blue mo. Ki blue kita arngut ngan sa ai 2 versus 2 mo. Biar dei mo. Biar dei ki blue mo. Ki blue biar dei. Hoi, ngin ai ki blue versus ki white le. Mano pynlah tharai. La ki blue la ki white ne. Ki blue kita arngut stream mo. Ki blue kita arngut stream le. Arre bhai. Ki green mo, ki green ko ngut. Ki don nam ki green bade. Ki green bade, ki don nam sen comment se. Taron ki green ro ngan ai ba ki green mo. Ki green ro ngan phiah, ngan phiah stai ki mo. Ngan phiah ki ha ka rukom la. Ki green ro ki don nam na. Comment se. Masu ki don ki green mo. Ki don nam ki green bade. Ki blue, ki green, ki white ki don na stream. Okay, nice to. Okay. Shano ki green ki don la. Shano ki ja ki green bade la. Arre bhai, Romeo bhai la shu mat le bhai. La shu mat sa shim friend se boss. Amo. Bun u black le. Blue, bun u white. Xerox Nepal em. Xerox Nepal em. Nepal ki dos, haj. Boss ai khnai nga se. Nga dang shu plie game nalor ba don exam la shai. Ïa tang one game ruh la hun. Kynta don exam la shai phi dei ban thiah noh le mo. Kumno ta le. Phi dei ban thiah noh don exam la shai le mo. Dei ne ne. Phi mano ba thai phi pyn lehkai game kata la met dos. Nga da kyrpad ïa kine ba lehkai exam em, sngewbha shen lehkai game re, delete shen lehkai game le. Phi shi phi dei ka future ka jong ngi te le, jong ngi kiba la kham heh phi shi. Phi dei kata ka lawei namta ka jong ngi, namta jong ngi baroh shi pyrthei. Kine ba dang leit skul em, ka dei ka lawei namta ka jong ngi. Leit bha ka skul se le, nga ïa ngop tharai ka game dos, nga da kyrpad kiba lehkai, kiba leit skul mo. Khreh bha ka kot por exam, ki por test, khreh bha ka kot dos. Phi shi phi dei ki lawei te le. Phi shi kiba dang leit skul em, phi dei ka lawei namta ka jong ngi. Namta ka jong ngi. Ïa shen em. Kiba leit skul sngewbha khreh kot se le. Lada phi don ka exam em, sngewbha na phi stream dei mo, nga da kyrpad jur. Ïa shen em. Phi shi phi dei ka lawei namta ka jong ngi. Namta jong ngi ki paidbah baroh shi pyrthei. Te sngewbha da khreh bha ka kot se le. Ïa shen em. Nga da kyrpad jur phi shi, sngewbha khreh bha ka kot le. Nai ang lang re ka game mo, nai ngop re kane game, delete kane game. Delete seh kane game, delete noh kane game. Ong phi mo, mynta ba don exam delete kane game, nai plie re. Ïa shen em. Nai delete re ïa kane game. Oh, delete noh ka game, nai peit re ïa ka stream. Nai peit game re, mynta bad exam khreh da ka kot la. Phi dei ka lawei te leh namta jong ki paidbah. Tam, khamtam namta jong ki Khasi ki rit paid. Khamtam kita ki Khasi jong ngi kine ki riewlem Khasi mo. Kiba rit paid em. Khamtam, khamtam ta ka daw. Phi sa dang ïoh ka lad ban leit skul, leit bha ka skul te leh. Nai leh thar kumta mo. Phi sa dang ïoh ka lad ban leit skul, leit bha. Ngam shym phi tip balei nga ïeh noh ka skul, ngam ïoh lad, ngam don kheng re. Nga sngewsynei ïa lade, nga ïam ruh teng teng. Nga da pyrkhat kata. Ba nga ngam ïoh lade ka lad ban leit skul te leh, ngam ïoh ka lad ban leit skul. Hynrei nga la kyrwit katba nga lah phi tip. Katba lah nga la kyrwit. Kat ha phi tip nga ïoh leit skul ruh katno. Nga kwah ban pyndep baroh ki jingpule. Nga kwah ban pyndep baroh ki jingpule. Kiba nga leit kein. Hynrei ngam banse ban ïeh noh namar ba ym don ba kheng shuh, la khlad i pa em. Khlem im, ym don shuh i pa ha pyrthei em. Khlem don shuh i pa te, khlem don shuh ba lah ban kheng ïa ka daw. Hynrei da ym dei kumta em, nga ong phi mynta phim ïohi re nga ne. Phim ïohi re nga mynta ne. Nga mynta tharai dang dei sa dang leit kata ka klas mo. Dang leit ki klas kiba heh ba heh mynta. Shu ong ba i la khlad i pa mynta em, i khlad na ka jingpang cancer em. Te khlem don shuh ba lah ban kheng ïa nga, te nga la ïeh noh na ka skul kein. Nga ïeh noh ka klas, nga leit bylla, mynta nga ïoh kane ka jingtrei, te nga trei kane ka kam. Te kumta kein dos. Da ym dei ba khlad i pa em, nga mynta dang leit klas nga ong phi mo. Nga trei shitom nga minot bha mynshuwa. Tang ba flop noh pat de, ba ngam don kheng re. Ïa sngewthuh. Ngam don kheng re ta ka daw. Shu flop tang kata kawei. Te ngan ong phi trei shitom mo. Trei shitom katba phi dang ïoh lad leit skul, leit skul hok. Im hok, leit skul hok, trei shitom trei minot. Wat ju pynsep ei, ïa sngewthuh. Wat ju pynsep ei. Phi don favorite subject aïu? Don, English, ka English mo. Ka favorite subject jong nga ka dei ka English. La buh U Blei te hap hun beit mo bro, hooid ka dei kata. Ngim lah leh ei re mo. Ngim lah leh ei, nga da pyrkhat em nga, teng teng nga ïam marwei marwei phi tip. Nga ïam marwei marwei nga da pyrkhat kata la. Tang ba ngin sa leh aïu hi. Ngim don lad sha ei sha ei ta ka daw. Phi dang ïoh ka lad leit hok ka skul, nai pynsep ei ruh leh, sngewthuh. Wat ju pynsep ei, phin sa sngewthuh da phi leit noh ka skul mo. Phin sa sngewthuh da phi khlem leit skul shuh da. Ano phi. Katno ka jingkthang ba phim ïoh shuh re ka lad ba phin leit skul biang, enjoy bad ki paralok em, phin sa sngewthuh kata mo. Nga dang miss ïa ki paralok jong nga mynshuwa leit skul lang, ki jing enjoy jing skul, ki jingashoh jingadat jong ngi, ka jinglehkai, ka jingkmen, ki sports, ki jing nadong shadong dos. Nga miss ïa ka por school days ka jong nga. Por ban leit skul, leit college, nga miss bha. Nga ong phi dang ïoh ka lad, leh bha ïa kato leh. Mut shu pynsep ei dos. Nai ngop re kane game. Delete kane game myntoi re dos mo. Lada phi dang ïoh ka lad, ka lad leit skul, leit ka skul. Ka dang lah ka skul ban ïa kane game ruh. Lada phi dang ïoh ka lad em, leit ka skul. To lehse phi lah leh ka game. Hynrei shuwa ban sdang ka exam kumba lai bnai, ar bnai shuwa ban sdang ka exam, delete ka game. Khreh da ka kot. Minot ka kot. To da dei ba kam start te, i delete ka game shuwa ka ar bnai shuwa ka exam ruh, nai leh ka game re. Dei ne? Dei ne? Nai leh ka than re ka game mo. Kam bha re dos na phi. Da phi dang leit skul em kam bha re ka game. To da phi la ïeh noh ka, da phi la ïeh noh ka skul te to, leh ka game lei lei re enjoy teng teng ne lade. Hynrei da phi dang leit skul, nai leh ka than re kane game. Bud ka limit se leh, leh kai kai shi kynta ar kynta shi sngi la biang. Nai leh kai re ta kata ki lai kynta saw kynta nai push rank re, nai kwah poi grandmaster, nai kwah poi master re. Ïa sngewthuh. Ïa sngewthuh em. Kam myntoi re leh. Ka kyrnang ba te leh. To, nga da kyrnang ba kumta, ngam kren shuh re, ïa sngewthuh em. Nga kren ta jingbha hi. Hynrei da phi sngewrem ba nga kren kata, ngam kren shuh re, ïa sngewthuh. Nga kren ka jingbha tang ba da phi sngew ba nga kren ba nga kren kumta. Te to, ngam kren shuh re. So myntoi da kren re dei. Okay, nice. Mar Romeo bhai kumon. Say din dei mar Romeo kumon semar. Romeo bhai kumon. Ada subscribe all naduh ba sdang like. Okay, nga ruh kumjuh hi. Ka dei boss kata phi ong hoi. Okay, nice to, nice Romeo bhai. Nai myntoi re leh. Ki don katto katne kiba nai mo, nai ong re mo. Bang dang pynkren ong man kren ba anyway so so. Suk la. Suk la. Nai kren shuh re leh to. Okay, nice, mar Romeo bhai kumon, Romeo kumon semar. Say game dei kumon Romeo. Okay, nice, Romeo bhai to. Xerox bhai, la pynmada shuh dei. Xerox bhai kumon semar. Okay, nice to. Okay. Are da ga da zai. Apa ma Xerox bhai leh. Mano ba rah ka booyah jibet. La Romeo rah u Xerox ne. Rah u Romeo rah Xerox ne jibet. Okay, nice to. Are la ma zai jibet. La shu da ga kumon semar Xerox bhai kumon. Xerox bhai kumon dos. Sei ba ka game leh la pynmada shuh. Okay, nice to. Okay. Are bhai. La shu ka dei sei. Mano sei ba la phi ong phi la u Romeo ne la u ne ne. Ka lun dei shnong ne ei bro. La u Xerox ne la u Romeo ne ong phi. La u Romeo ne la u Xerox ne trai. Ong sei nga. Peit kai phi mo gameplay mo. Peit kai phi kata ka gameplay jong Xerox bad u Romeo le. Are bhai, Romeo te step bha le. U Romeo te le ba step bha ka gameplay mo. Okay, nice, Romeo bhai, come on, come on. Ka gameplay Romeo pynbha, come on, come on. Boss, mai ïa nga. Eh, Bawan, ngan ai password mo. Nani u Darius Kharbani, ndi, ila kren kan ba, bha ka siro te kumne ila. To, katar kawei. Tha le nga la kren la. Dar kum kitai content mo. Tenar le, nga kren nam ta ka jingbaharu. Shah pynkylla sniew man. Dei ne na. Bun sien nam ka shah lang kumne hi. Ha ka jingpyrthei. Ta phi kren ka jingbha em. Phi kin ym shah re ka pyrthei phi. Ka pyrthei phi kin ym shah, phi kin ym kren bha le. Ki dang shah ïa kitu ki, ki dang kham shah shibun ïa kitu ki jait politician, ïa kitu ki briew kiba arsap. Dei ne na. Ki dang kham stan kren kitu sia trai na. Ki dang kham stan ïa kitu ba timsi huri hura nga trai. Nga shu ong mo, don tu bha em ta. Nga trai lada ngi kren ka jingbha em, ki isih ïa nga dei. Imat ki kwah ba ngan timsi lang kumba timti wei trai mo. Imat ki kwah ba ngan timsi nga trai. Jingshisha ngam ju timsi re no. Ngam shu bha, ngam shu bha nga timsi ta ka. Ngam shu hok le, ngam don le ta ka bor nga shu le ba timsi no. Napoh Mawphlang bro, mynta mo. Don bang shu bor, kan beit ngi shu tu ka don. Le don bor. Kan beit. Okay, nice one, gameplay, come on, Xerox bhai. Kan sure la that le. Kan mynta le. Ban pynkylla kitu em la. Ka don kata ka mindset le. Ka don kata ka mindset. Ka don kata ka mindset ka jong ki em pynkylla la re tu sia la. Hello, Badan Boss, nga la miss ïa ka game. Yes, Da Pure Bah, welcome back mo. Eh, Da Pure Bah, phi la jah shano, lem ba ji issue re dei. Ngam ji issue Da Pure Bah, shano phi la jah la. Okay, nice, so Xerox bhai. Okay. Are, ore bhai, da ka da Romeo dei. La pynma da Romeo, u Romeo la pynma da come on. Romeo bhai, nga imat ba da jop away, wan film da wei dei, jop away, wan film da wei la. Mano boss tu si, em dei ba tu si, imat nga shu ong kumta, nga shu ong mo. Nga shu ong ba da, nga trai phi se kham sngewtynnat ïa kiba pynlait video tu si, pynlait video trai. Ba pynlait video ma nga bunsien kim da support than re du kata. Hynrei nga i ba kine ba kham pynlait tu si, ba ïum tu nga i ba, eish. Ngam tip kano ka style ki ïoh mo. Sorry boss, mut ong phi le rangbah, phi la nang ban kren, ban sneng le, em, ban tei rta. Phi don kano shipara donbor nga don language. Oh, language shynrang language kynthei mo. Nai pynsngap re donbor, phi kren bynta jong ngi baroh ba ym don ta kiwei bro. La 100 MB, ta mo Zak Jack, oh, Facebook kate. Zak Jack bhai, don friend, don friend nga. Zak Jack brother, don friend, don friend nga. Peit, bunsien em. Bunsien ngi sa ïa jah em, namar ba lada kren ka jingbha em. Ngi shu shah pyntlep noh ha kaba ngim lah ban kren ka jingbha te. Ngim lah ban kyrshan noh, ngim lah ban kren ka jingbha em. Bunsien sa shu ïa jah noh, sa shu kylla content noh, shu long tu kan. Nga i katu kane em. Ki don kitu ki YouTuber Khasi jong ngi ruh, kiba leh PUBG. Por nyngkong ki dei sha ki dei ki YouTuber PUBG mo. Nga shu i kitu ki YouTuber PUBG, mynta ki la kylla da kiwei kiwei ki YouTuber leh. Ki la kylla ha kata ki YouTuber PUBG, ki la kylla ki funny video. La shu kylla sha ki nongpynlait reels. Mar balei nga ju lap ïa ki, mar nga ruh mynta nga dei player PUBG mo. Nga ruh mynta nga dei player PUBG, mynta la 6 snem tam nga la player PUBG. 6 snem tam. Nga i ba bun kiba beiñ kumte, mynta ki la ïehnoh ka game la. Nga kylli na ki nga ong balei phi ïehnoh ka game. Ki ong bam sngewtynnat leh. Da phi on stream ruh ki don ki nongtymsi nga ong khang se. Ki ong la ju khang man ka por te bam ju myntoi re ki ong. Bam ju myntoi re ki ong da khang ruh. Kin ïa mih man ka sngi. Ka dei kata ruh kawei mo. Dei ne na. Dei ne na. Lada phi kwah ban mih shakhmat ruh kin sa don ki nongbishni kin tan phi shadien. Ni. Jingshisha ngi dei ban, nga te ngan ong kawei ngi dei ban tan kine ki MLA leh nga te. Ha ka liang jong nga kawei ngi dei ban tan kine ki MLA leh. Dei ne na. Hai bro, kumno la ka game jong nga. Nga i ngi kato kane la jong MLA mo. Dei ne na. Chol leh ha u prah leh mo. Ha u prah paralok. Kong deng kong na ha u prah. Mei na pa na ha u prah. Mo paralok mo. Ka ong mei prah dus mo. Ngin synshar u prah kis. Ngin peit ïa u prah 5 snem long dus mo. Ka next election ngin ïa peit ïa u prah. Ha ka CM ngin. Ha ka shuki ngin ïa Bah Ardent. Ngin peit kin leh haduh katno. Lada ki lah sha ban khang ka bamsap em, la best mo. Dei ne na. Dei ne na. Dei ne. Hai boss, hai khraw li bhai bhai. Welcome back mo. Ha ka kot na la wai le. Che shi le. Che shi le. Kitu ki kirkot ki dei ki sukut jong ki high level le. Ki dei ki sukut jong ki high level le itu sia ka kot le. Ka kot ka dei ki ksew kut jong ki high level. Jong ki cement factory. Jong kine kine. Nai la, nai la ka kot la, nai la. Ha ka kot block man, blocker la, block dia. Dei ba heh YT. Tama. Ha u prah beit leh ngi. Ani ha ka kot hana leh. Phim ju tip ne. Ka kot, ka kot. Kynmaw mynshuwa por election. Mano mano ba ïoh pisa mynshuwa por election. Don don ba ïoh pisa. Wat nga bym pat don wat, wat nga bym pat long election ruh mynshuwa kan ïoh pisa leh. Wat nga mynshuwa pat lah ban mynshuwa kan, mynshuwa, mynshuwa. Nga khlem pat lah ban leh election mynshuwa em. Ngam pat don re u ka voter ID kan la sha la long mo, pat don re pat ka dur tabut em. Nga ïoh pisa lang ne. Sala le. Tama ngam thep re pat de. Ah, nga ïa jur jam tama. Babat ha u prah tama. Thep u prah. Long thep u prah. Shim pisa thep u prah tama. Oh, kine ba ha ka kot nga sngewthuh ki dei na tai na thaiñ Sohra la nga tharai la. Ki dei na thaiñ Sohra nga tharai mo. Ki dei ki, oh, Pursla nga tharai la. Ine i dei i don jingïadei bad Prestone la nga tharai la. Ine Liza Kharkongor. Mo. I don jingïadei bad ine Prestone la nga tharai la. Dei ne la ha ka kot na la. Ka kot tang ka nam la. Bun kaba shu phah sah bit la bad sha Meghalaya la. Kito si ka kot ka dei ka tang ka nam mo. Ka kot ka dei tang ka nam. Hynrei ka pynsah bit baroh sha Meghalaya. Dei ne na. Sala la. Dei ne paralok. Ka kot tang ka nam. Ka pynsah bit baroh sha Meghalaya la ka kot da. Dei ne kata. Dei ne na. Ka symbol kot tang ka nam hynrei ka pynsah bit ïa baroh sha Meghalaya. Kata ka dei kawei. Okay to. Mynta mynta ine ki dark blue la. Wan ki dark blue to. Wan ki dark blue, wan ki dark blue, wan. Wan ki dark blue mo. Ah, 100% hoi. Pynbit man la ka 5 snem hoi ka dei kata. Pynbit man la ka 5 snem. Nang le mane beiñ ruh mo. Sala le ha nga li te nei ong le. Modus mo. Kot tang ka nam pynbit ïa baroh paidbah te. Ka kot tang ka symbol te le. Ïa sala le. Shna reels le paralok, shna reels le. Kot tang ka nam le mo, pynbit man ka 5 snem le. Ka kot tang ka nam hynrei pynbit ïa baroh ki paidbah dus mo. Symbol tang ka kot, pynbit ïa baroh ki paidbah le. Shna reels le, sala le, pyn viral tok. At sala le dus mo. Okay, wan ki dark blue to. Ki dark blue wan mo. Zek Jack wan noh. Ki dark blue versus dark li mo. Zek Jack wan. Join noh to mynta to. Dark blue bad kine dark blue join noh ngan ai password na liang room ïa sa wei mo. Ki dark blue join noh join ta. Di sele wan sa u Zek Jack, sa u Zek Jack don sei. Ha, FF bro, tas mo. Zek Jack la wan mo. Okay to ngan ai password na liang ni u room ïa mo. Ngan ai password na liang room ïa mo. FF mo, yes. You're right. Ai la ka ïa nga, ngan ai password mo. Ngan ai password na ka liang jong room ïa gamer mo. Nga tharai PC baroh la ïa di room te. Ka block man Ziza support ïa ka koi. Tama. Block re. Block re, block re, block re. Password i 900 mo. Password i 900. Password i 900. Ïa Badu. Te ma ong ba Prestone. Password i 900 mo, 900. Phi thuh ite Badu, Badu nei, Badu Pursla. Oh, phi thuh Badu Pursla. Nga pynbit man ka 5 snem da te. Ore bhai. Le bhai le. Le bhai le. Mano ne bhai le. Le bhai le. Le. Le bhai. La wan le bhai le la. Drashan marnga. Ta modus. Phi thuh te Badu. Oh, Badu. Badu ne Pursla. Sala le. Free Fire India. Ïa bai bela si jan dikiat si beli resma. Phi tip ne em paidbah baroh. Nga ïa phi seng pynbit man ka 5 snem. Ba phi ïa bit hi ruh man ka 5 snem sala la. Kiba bud shi bud ha ka kot te dei ki sniang ha ka khlieh. Hoi. Nei dos mo. La kiew ka jingbit ha ka khlieh. Let's go, ki dark blue versus ki dark li. Ki dark blue versus ki dark li. Mano ba lah ta dos? La ki dark blue na dark li na. Hoi, boss, ai sa inga se boss. Tamo, hi baba, hello Mickey Marngar, welcome back my stream. Mano ba lah dos, la ki dark blue, la ki dark li na. Ki dark li ki dei u Jack Jack bad Mister Lee mo. Mister Lee bad Jack Jack ki dei ki dark li mo. Oh, ki dark blue mo dong. Romeo ki dei ki dark li. Ngin peit ki dark blue versus dark li dos mynta, ki dark blue versus dark li mano ba lah. Chalo lenga hap leit duty, dang step, dang step. Pas mo nai. Are bhai. La shimat la. La shimat la dos. Okay, nice, Mister Lee bhai, come on. La kawang ki dark blue la. La pynma la. Kynroi leh view ah. Salam da mo. Ai leh leh kai nga na nga kini ei tas mo. Oi, nice one, Mister Lee, bhai, come on, Mister Lee, aise ka gameplay, bhai, la pynma Mister Lee. Arre. Arre. Take down. Bhai. La shu mat leh. Ïa nga um ai shuh re boss, ba wan bhai, mynta mo. La shu mat Mister Lee dei. Te suk baroh, ïa da ïa trei kano kano ka kam, wat pynsngap ïa kano kano, ïa hok but hok hok, jadi kata mo. Lalu madus lei kini si dak blue dei. Ki dak blue ma lei kini si la. Arre bhai, but hok hok pra hok, but hok hok pra. Ki dak blue ki la pynma dos gameplay. Ki dak blue players mynta ki la pynma dos dei. Ki dak blue player ki la shu pynma shisha leh. Mano ba rah booyah shibit leh. Bhai boss nga thiah noh. Okay, te suk Riew Heh Rynïeng. Riew Heh Rynïeng. Te suk brother mo. Khublei shibun ba phi la peit ka stream jong ngi dos mo. Okay, nice one, nice one. Okay, nice so. Mister Lee bhai, come on, Mister Lee, come on, nice one. Arre, Mister Lee, come on. Arre, nice so, nice. Arre. Arre. Bhai. La shu mat sha dos dei ini si dei. Da kai jingkhun ing si Mister Lee, come on, nice one. Ki dak blue mynta ki la bat champion da shibit la. Ki dak blue ki la kawang champion da shibit la. Come on, dak blue, come on. Kawang ki dak blue, come on. Ki dak blue kin kawang champion mynta, come on, guys, come on. Ki dak blue kin ïa kawang champion shibit. Okay, nice so. Arre. Arre bhai, la shu mat dos ïa khun dei. Da kai da ka jingkhun la. Ka jingkhun ki dak blue pynma sha la dos dei. Mister Lee bhai, come on, Mister Lee, come on. Mister Lee bhai. Lee brother, come on. Okay, nice so. One is two ni bhai la. Lam la tip. Okay, nice. Okay. Sorry. One is two ni khun dos mo. Tip ran ba Mister Lee try. Ong phi paralok 1 vs 2. Nga te shu peit peit nga te boss. Bym ju ïoh leh kai re ba wan. Nga ong kyrteng noh gamer phi me tu la. Nga ong phi kyrteng noh gamer me tu la ba wan. Phi don friend, don friend me tu la. La kno la akli phi mne. Okay, nice. Arre. Arre, nice. Come on, come on, Mister Lee bhai, come on. Hello bro, big fan. Khublei shibun wan box ngai bhai mo. Tal ma Mister Lee dei. Come on, Mister Lee bhai, come on, come on, 1 is 2 gameplay, Mister Lee brother, come on, Mister Lee bhai, 1 vs 2 gameplay. U la ma ni bhai 1 is 2 try. Okay. Arre, nice. Arre. Arre, nice. Don friend ïa phi boss. Kyrteng noh kan. Boss, ai lang ïa nga ril buki, tama. Mister Lee bhai, come on, come on, Mister Lee bhai, la shu sei ka gameplay, come on, Mister Lee, come on. Mister Lee brother. Okay, nice. So. Okay. Arre. Arre bhai, come on, dude. FXL. Hana tu FXL di kynthei hana la berningkong la. Dei shynrang mo la. FXL men berningkong di kynthei hana la. Mynta dei shynrang hana la. FXL shala la. Berningkong di kynthei hana la ha nga ïathuh la. Ha nga te ong di kynthei leh berningkong FXL leh mynta dei shynrang mo la. Et shala la. Et shala ka ruh thok suda la. Kan subscribe bad like khublei shibun ar walang brother mo. Utu FXL mo berningkong mo dei kynthei leh. Te ka rong shim re da rum mar nga ong dei kynthei de mo ngam shim re. Hynrei dei shynrang shala leh. Nga ong dei kynthei de ngam shim re rum ba kam lut trai khyndiat. FXL mo. Mynta phi shynrang shala tip. Prang kai leh. Kata ruh kai, kata ruh. Et shala leh. Lawan maru zei. Okay, nice one, bhai. Nice one, sei gameplay man. Shala leh. Okay, nice one. Jabbing ba shah sa klam boss. Sa shim da at ba nga. Shim mer leh, la nga shah thok leh. La shah thok leh dei kynthei na leh. Dei shynrang la shah thok leh ngam shim shuh leh at ba phi da. La no no shim shuh leh nga at phi leh. Boss man ba leh stream phi nga la jai khublei shibun kyrmen mak ka jinglang videos mo. Okay, nice so. Shim shuh at ni bhai la no no leh shala leh. Shah thok leh kynthei dei shynrang leh. At shala leh. Man shim biang nga da leh. Shah kynthok shah thok da leh. At shala leh. Sorry leh boss, sorry na leh. Hap wad leh kawei nga da. Pynwad kawei leh la shah thok kumtu leh mo. Hap pynwad kawei leh. At shala leh. Mshar leh. Alfikar, welcome back my sim. Nga shah thok leh nga leh. Hap pynwad kawei da leh. Namta ka furnace leh. Na ka bynta ka furnace nga leh. Nga drit na phi da. I love you mo. Ngam dei leh phi leh. Okay, nice so. Nong iti best friend jong nga leh. Phi leh ba ïeng ha group jong iti best friend jong nga leh. Okay, nice dosto, la bna da shisha dei. La bna da shisha gameplay mo dusmon. Sala le. Ne bhai nga ong iti dost nga. Hana kumno, hana kumno. Ym dei re, ym dei re chik, itu dei best friend itu. Itu best friend shu kren kai. Shu kren kai pyndom kai. Pyndom kai itu i ex jong i. Mar itu i don ex em, shu pyndom kai itu le. Sala le, namar i dang ring video. Ba in send itu i ex jong i, itu i shu pyndom kai le. Ngi shu pyndom kai itu i ex jong i le. I ex jong i itu i, itu ba ïeng la group kynmaw nem. Pyndom kai ma nga. Khnang mo in dom ba nga dei YouTuber em. Khnang mo dom ma ngin le. Khnang mo dom ma ka dau. Mission complete ba dei la dom ne kena le. La dom ne kena le itu le. Ya sala le. Okay, nice one, like mon. Ka dei ka phi te ngam tip kano style. Une ba itu em, une ba itu em. Ine, une ba wan ba itu em, ha to group tu sngin, ngi nang shna video. Namar ta itu i kong mo. Namar ta i ex itu i kong. Tu ba ïeng na group sngin, ngi shna prank video te le. Ngi shna prank video. Kine sha phi tip ki ong no. To hana le. Nga ong itu iwei, une ba wan ba itu iwei kynthei sngin stream. Sngewdang ta ine ba wan marwei, ba ïeng to group sngin. To hana le. Hat sala le. Ngi shna prank video le, apa bit kine sha le. Komik le. Okay, to biang le mo. Ïa memory kai teng teng mo. Okay, nice Mister Lee, bhai kamo dusmon. Mister Lee, bhai ine jak jak dos. Okay, nice sorry. La shu da ka ja. Mano bara shibit la. Mano bara trai. Okay, dosto. Okay. La shu da ka di jing kun di la pynmah isi la pynmah isi shibit la. La pynmah la. Okay, nice one Mister Lee, bhai kamo. Mister Lee, bhai hoi le boss, memories. Yes, memories never get old mo. Tang ban ïoh memories khyndiat mo. Tang ban ïoh ki memories khyndiat mo. Okay, nice Mister Lee, bhai kamo, Mister Lee, bhai kamo dusmon, Mister Lee kamo. Mister Lee, bhai kamo dus, easy game. Easy game Mister Lee. Mano bara phi ïa, okay, nice to. Okay. Are? Are bhai, kamo dusmon. Are bhai, la ki dak li le, ki dak blue la. La kawang ki dak li ki ba dak blue da sei. Ki dak li ki la kawang ki dak blue la, pynmah la jakhun mo. La ka dus kine sha dei. Dangerous shisha shisha kine sha la. Dangerous shisha shisha kine sha mo dus mo. Dei ne na. Okay, nice one. Mano tharai ban rah ba ïa shibit paralok ym sia. Tell me guys, mano ban rah ka booyah shibit? Who will rah the booyahs? Who will rah the booyahs mo guys mo? Okay. Dang pynlehkai da kane. Ngai ban chem ma. Sama. Lashai in kai, lashai kai gil mo. Kaisa nam? Lashai in kai gil mo. Kemau pa. Okay, nice. Ngat mesti phin mar fis miss. Miss ba la khlem ïoh online game bun kam palat le kai. Ar kai lem bro. Ai paralok. Chali afternoon mo. Ni thied ang kleng ara mo. Ïa afternoon da ka met. Ni le kai gil lashai mo. Dep kane chal ngi thied no. Biang am. Ïoh pat ïoh re to ngan lada phi don ki gil ngan sa ai khnang to kane gil kiba khlem ïoh da si mo. Ngan sa jied khnang ngan ki player kiba khlem ïoh rem ta ka met. Pynkynmaw sa comment sa. Comment sa, comment sa kiba khlem ïoh rem ta ka met, kiba khlem ïoh lehkai re mo. Ngan ai ka gil tu sia lashai. Ngan sa kynmaw kein, khnang ba kynmaw, katba nga lah ban kynmaw mo. Katba nga lah ban kynmaw. Comment sa. Mar ba lashai ngan ai gil sa gil mo. Nongrum, Mister Ron Lamalaur Niang. Bawan. Okay, Bawan wei te, to. Ka gil sa gil kine lashai mo. Gil bias gil lashai. Kine lai tel, lai ngut dei. Pon sim. To ba duk mene. Real Puki. Good night, Semester. Sa lehkai lang ïa mo boss, long em boss. Lashai ai gil sa gil mo. DX1. Lashai ka dei gil sa gil mo. Wan tei bok lyngdoh. Okay, nice. Ngan kynmaw katba nga lah mo. Katba nga lah kein. Lai sai kato kane kynmaw. Ngam don gil re boss, don gil re mo Bawan. Pasal ka gil le Bawan, lagi nom tu. Itu nom don gil re. To boss, ai khnang. U Bawan apa kino ka rang? Bawan kano ka rang phi? Kano ka bi arang phi? Ka bi arang phi kano? Good night boss, good night. Kano ka bi arang phi Bawan bai? Bawan kano bi arang? Ka last season ba la dep. Ka Behrang jong phi ka season ba la dep dei katno? Wanison de tip leh lashai, Wanison tang kiti ba thied super chat hi leh. Tang kiti ba thied super chat leh lashai namar ai tang Gil Sis Gil te lashai. Oh, special dei to ngin sa peit to. Hynrei lashai ai Gil Sis Gil mo. Gil vs Gil. Lashai birthday mo namta lashai. Ka Gil vs Gil lashai te la ibang lashai te. Lashai te la ibang jingkhun mo. Dei ne na. Dei ne paralok. Don bok ban ym wan panel re mo. Nga la poi sub kane level boss. Nda mo. Em, nga ong ka Behrang leh ka rang. Ka level ngam kheiñ ka lang. Ka level ngam kheiñ re nga kheiñ kaba rang. Nga kheiñ ka jingsmat leh ka ïong phi. Nga leh Grandmaster 5000. Nda mo. Nga kheiñ ka rang, ngam kheiñ re ka level. I don't care level la. Phi da rit ne da heh ka level ngam pyrwa re. Ngam pyrwa ka rang la. Ngam kwah re le ba pro kata Gil. Ngam kwah tang ba la smat la ka game la biang la. Ngam kwah re kiba la, kiba heh tang ka level. Nga kwah tang ba phi la smat la ka game la biang. Okay, nice. Okay. Okay. Apa maru setia dei? Hooid, i khlem raiñ kum kito Gil panel te hooid kin maru mo. Dei kata nga i khlem raiñ sha la la ka kum kito Gil panel sien na. Kum to Gil ego ba ka Gil to Khasi lait mo. Panel leh tu sekali. Boss don ba kwah leh ka Gil bad ka Gil ngi. Tama. Boss la poi hiroi. Kyrmen mak te Gil nei. Boss don ba kwah leh ka Gil bad ka Gil ngi. Tama. Mano kita, phi dei na Gil no, phi dei na Gil nga ne. Okay, nice to. Okay. Kono son Mister Levi kuman. Hooid, Gil Gil nga. Te chal ngin lehkai. Kyrmen bi ktem na game. Kyrmen bi ktem na game, dei na Gil nga em. Te ktem no. Ïa ngin sa lehkai te, ngan off no nga dep kane. Ngin lehkai Gil no, bad kita, shi game, sa ïa no. Kyrmen na game. Tamo. Gil ngi pat um la custom suda. Nga dei ba shim account phi. Oh, suho. Okay to. Okay to. Ready to te mo. Song kita ba ready to te. Boss, sa shai mo boss, ai nga 1x2. Ngin sa peit 1x2 ta. Ïa nga ruh at Gil subang, subang re Gil ba don mynta ja jaitu paran ta mo. Kano ka rang. Okay, nice to. Ari, stang mano, stang u Romeo dei dei. Kawang Romeo, kawang Romeo bai come on, kawang Romeo come on, 1x2 Romeo bai come on. Okay, nice to, la pan madu sing sing ki tak blue dei. Ari, nice. Ari. Ari, nice, come on, come on. Are bhai. What a shot, oh. Are? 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 Kata ta ka gloo wall la. Rank game nga la poi 22 sien nangta 70 level. Oh, tama. Okay, la dei ka por ba ngin off noh dei. La dei sa ka por ba ngin off noh, ka mut. Lehkai lashai. Okay, to, ka biang ta ruh. Boss lehkai lang. Ka Gil jong nga ngi donkam sa saw ngut ri player la. Oh, kwah ki permanent Gil member la, kwah la kitu ba ïa neh kai teng teng la. Doni ba neh permanent ha Gil member jong nga. Doni. Doni. Ama. Ngai ba ki rung Gil ki ïa mih, ki rung Gil ki ïa mih la. Taraw la that dai at Gil no. Unable to join the room. Oh, unable la. Okay to. Te ngin off stream noh, ngin ha kano lashai mo. Te tang katai paralok, khublei shibun phi wan ha stream nga. La don chik, la don bor mynta la off stream kloi. Em, la don chik shnong nga thied 12 shiteng mynta. Ngam tang nga thied 12 shiteng ma sngi nga khim step nga leh. Nga leh push up kai la. Nga exercise kai. Thad leh shu, da phi shu thied, shu khie, thied, khie, thied, khie em. Poi leh shu shu ka met ta ka daw. Nga thied kloi mynta 12 shiteng. Nga thied 12 shiteng. Te nga khie pat de man step step. 7 baje em to. Te nga sa leh exercise kai mala, shet jingshet, bam, leit trei noh, wan trei, nga shet jingshet, nga sa tiar, nga leh ïu, nga on stream, nangta nga thied biang 12 shiteng, nga leh kumta man ka sngi leh. Katai ka routine jong nga. La thad namar la slem ju leh exercise ruh em. La slem ba namar ka gym ruh nga ïoh la shi snem, la jan ar snem te nga ïoh gym la. Nga ïoh gym shuh la ar snem tam, la ar snem nga sngew, la jan ar snem. Te nga ong ba kan wan biang katu ka muscle barim jong nga, to muscle memory te. Kato ka muscle memory loss jong nga shuh em, kaba la jah. Te nga kwah ba ka wan biang, te ka dang exercise kai na mynta, nga thiah ka shiteng, nga khie, nga exercise biang, nga thiah, nga khie. Nga leh kumta hi. Nga leh discipline biang sa shisien na ka daw. Te tang kata hi, khublei shibun paralok. Nalor kata ruh kawei ka face reveal la jan em. Dei ne na. Ka 10, ka 10,000 follower la jan, nga hap ban face reveal em. Te nga hap, nga prepare khyndiat ban ïoh face reveal phi sia. Nga prepare khyndiat ta ka daw. Te tang kata hi paralok, khublei shibun. See you guys next stream mo.